Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ngi kum ka Pornet Gospel Media Ministry ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei sha kane ka jingshakri jong ka Healing Festival ka sngi kaba lai. Bad ngi ainguh ruh, nyngkong ruh ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingkhraw ka jong u, ka jingisynei ka jong u, ka jingïeit ka jong u, ka jingsbun ka jong u ïa ngi iwei pa iwei. Bad ngi ainguh ruh ïa u na ka bynta kane ka sngi kaba u la ai ha ngi bad ba ngi lah ban don sa shisien ïa kane ka jingshakri. Bad ngi ngeit skhem ïa phi iwei pa iwei ruh kiba peit na live telecast ba phin ïoh pdiang ïa kajuh ka jingkyrkhu ïa kaei kaba ngi ïoh pdiang hangne bad nga ngeit skhem ba phin wan ban ïasnoh lang ryngkat bad ngi. Ha kane ka jingshakri ha kine ki ar sngi ngi ïohi ba ka la long kaba jop. Ngi ngeit ruh ba ha kane ka sngi U Trai u don ban leh ïa kaei kaei kaba thymmai hapdeng jong ngi kumba ka ktien jong U Trai ka ong ba ka jingisynei ka jong U Trai ka ïai thymmai man ka step. Ngi ngeit ba U Trai un pynthymmai ruh ha kane ka sngi. Ngi ngeit u don kaei kaei kaban leh kaba thymmai ïa ngi iwei pa iwei kiba don kiba ïohi ïa kane. Ngi ngeit ruh ba U Trai un da ktah, un da pynkylla ruh ïa ka jingim ka jong phi. Bad ngi khot sngewbha ruh ïa phi baroh kiba peit na ki ïing ki sem ka jong phi, lada phi lah ba phin wan ban ïasnoh kti lang bad ngi ha ka jingïaroh ka jingmane na ki ïing ki sem ka jong phi. Phi lah ban mane la duh ïa ka kyrteng ka jong U Trai haei haei ka jaka kaba phi don. Lada ka dei ïa phi ba phin ïam, phin ïam ha U Trai. Lada ka dei ïa phi ba phin rah ki kti, phin rah ki kti ki jong phi. Lada ka dei ïa phi ba phin dem khohsiew, phin dem ïa ki khohsiew ban mane, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Namar ngi ngeit ba U Trai, ba ka presence ka jong U Trai kumba ka don ha kane ka jaka, ka don ruh ha ki ïing ki sem jong phi baroh. Bad U Trai un leh ïa ka kam ba ha ka jingim ka jong phi. Lada phi don hapdeng ka jingpang jingshitom ruh U Trai, haba phi ïaroh phi mane ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ngi ngeit phin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ka jong u. Lada phi don ha kano kano ruh ka jingeh ha ka jingim ka jong phi, ngi ngeit U Trai un leh ka kam ba un da pyllait ïa phi. Bad ngi ngeit ba phin ïoh mad ka jingkyrkhu ha kane ka sngi. Ïa kaei kaei baroh keiñ kaba phi leh, to leh phi naduh ka dohnud. Bad ngi ngeit keiñ haba phi mane na ki ïing ki sem ka jong phi, hooid ngi ngim lah ban ïohi phi, hynrei U Trai u don ryngkat bad phi ha kato ka jaka. Bad u leh ruh ïa kajuh ka kam ba kumba U Trai u leh ka kam ba ha kane ka jaka, ngi ngeit ba U Trai u leh ruh ka kam ba ha ki ïing ki sem ka jong phi. Bad ngi ngeit skhem ruh ba phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu bad lada ka long kaba lah ba phin wan ban shakri lang bad ngi shane bad kumjuh ruh lashai ka sngi kaba ngin don ha ka Polo Ground, bad nga ngeit skhem ba phin ïa wan lang ba ngin ïoh ban shakri lang ïa U Blei. Lashai ka sngi kan don ruh ka jingïaseng ha madan Polo, kata kan dei naduh ka 10 baje. Bad ngin don ïa ka seminar ha ka por 10 baje, ngin don ruh ïa ka jingïaseng paidbah ha ka por 5 baje shiteng. Lada long kaba lah ngi khot sngewbha ïa phi baroh ba phin pyllait ïa ka por ka jong phi ba phin wan lang bad ngi ha lashai ka sngi. Bad kata ka dei ha ka por 10 baje ngin don ïa ka seminar, bad lada phi kwah ban ïashim bynta lang bad ngi ha kane ka sngi, namta ka sngi kaba lashai, phi lah ruh ban register ïa lade, phi lah ban register ha ka sngi kaba lashai ruh ha katei ka jaka. Bad ngi ngeit ba haba phi wan ha ka sngi kaba lashai phin da ïoh mad shibun ki jingkyrkhu, namar ngin ïoh ïa ki jinghikai na ki shakri kiba la pynsleh ki jong U Trai, kiban hikai ïa ngi lashai ka sngi. Bad ngi tip ba ngim ïoh ki jinghikai kumba ngi ïoh na kane ka seminar, namar ba hangne ngi lah ban ïoh ïa ka por kaba kylluid. Bad ngi ngeit skhem ruh ba phi iwei pa iwei haba phi wan ha kane ka jaka, phin ym leit phai kumjuh kum ki briew kumba phi wan, hynrei ngi ngeit ba phi leit phai da ki briew kiba thymmai. Ba ïa kaei kaba phim pat shu ïoh mynshuwa, ngi ngeit phin da ïoh. Bad ïa kaei kaba phi phim ju sngewthuh ha ka jingim ka jong phi, ngi ngeit ba phi phin sngewthuh haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Bad ngi don ruh ïa ka jingïaseng ha ka por 5 shiteng. Lada phi phim lah, phim don ka por ba phin wan ha ka por 10 baje, phi lah ruh ban wan ban ïasnoh kti lang bad ngi ha ka por 5 baje ha ka jingïaseng paidbah. Bad ngi ngeit ruh ba lada don na pdeng jong phi kiba don, ki phi don kiba ha ïing ha sem ne ki para marjan jong phi ne mano mano kiba don hapdeng ka jingpang jingshitom ne ha kano kano ka bynta ba ki donkam lang ïa ka jingïarap jong kiwei, phi lah ban wan ïalam ïa ki ha ka sngi kaba lashai, khnang ba ki shakri ki jong U Trai kin ïoh ban buh jingduwai, ba kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah. Ngi ngeit ba ka kam ba ka jong U Trai ngin da ïohi ha kano kano ka bynta kaba ki don. Ngi ngeit U Trai un da leh ïa ka kam ba, kumba U Trai u leh ïa ka kam ba shibun ha ka por kaba u dang don ha ka pyrthei. Ngi ngeit U Trai u leh ïa kajuh ka kam ba, namar U Trai u long u juh mynnin, mynta bad shaduh ki bymjukut. Bad ngi ngeit kumba ngi ai kyrteng ïa kane ka jingshakri ka Healing Festival, ngi ngeit U Trai un da leh ki kam ba, un da pynkhiah ruh ïa baroh kiba donkam ïa ka jingduwai. Bad mynta ha kane ka por ngin leit ïasnoh lang sha ka jingïaroh ka jingmane. May your kingdom be established in our praises. As your people, we declare your mighty works. Father in heaven, how we love you. Ai ngin ang ïa ka shyntur ka jong ngi. We lift your names in all the earth. Ha kane ka por phi lah ban ïasnoh kti lang bad ngi sha ka jingïaroh bad ka jingmane. As your people, we declare your mighty works. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Ngin rwai ha ka Khasi. Ko Pa ba ha bneng, ngi wan ban mane, ngi kyntiew nam kyrteng jong me, ngi kyntiew nam kyrteng jong me. Ai ba hima jong me yn pynskhem ha jingïaroh. Bad ngi pynkhraw ïa ki kam phylla jong me. To kyrkhu ïa U Trai Blei ba don bor, uba ïai long shabar jukut. To kyrkhu ïa U Trai Blei ba don bor, synshar ha la karta. To kyrkhu ïa U Trai Blei ba don bor, uba ïai long shabar jukut. To kyrkhu ïa U Trai Blei ba don bor, synshar ha la karta. Ïa nang ïa kane ka jingrwai. Kan nang ngon pdeng jong phi, phim nang ïa kane ka jingrwai. Rah kti. Bun ki nang em? To ngin pynbud mo, ngin pynbud arsien arsien, nga trai phin sa nang ïa kane ka jingrwai. Kane ka jingrwai ba ngi hap ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Amen. Father in heaven, how we love you. Ai ngin ang ïa ka shyntur ka jong ngi. Name in all the earth. May your kingdom, may your kingdom be established in your praises. As your people, we declare your mighty works. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Ko Pa ba ha bneng, jong me yn pynskhem ha jingïaroh. Bad ngi pynkhraw ïa ki kam phylla jong me. To kyrkhu ïa U Trai Blei ba don bor, uba ïai long shabar jukut. To kyrkhu ïa U Trai, kyrkhu ïa U Trai. Amen. Hallelujah. Phi la nang tu ka jingrwai mynta? Phi la nang? Ngin rwai sa shisien kumno na? To kyrkhu ïa U Trai Blei ba don bor. Ai ngin pynjam ïa ki sur ka jong ngi. Uba ïai long shabar jukut. To kyrkhu ïa U Trai Blei ba don bor. synshar ha la ka rta. Synshar ha la ka rta. Haleluya. Ai ba ngin long kiba laitluid. Ngi long kiba laitluid. Wat ai ba ki jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ngin pyrkhat mo shabar jong ka jingmane jong ngi ïa U Blei. Amen. Haba ngi wan ha khmat ka jong U Trai, ai ba ngin pynleit ka jingmut ka jong ngi sha U Trai. Ma kane ka dei ka por kaba ngi kren bad U Trai, ka dei ka por kaba ngi mane bad U Trai. Amen. Ai ba ngin long laitluid. Sa lai sien ngin ong Jisu synshar. Jisu synshar, Jisu synshar, Jisu synshar. Ka jingisynei ka jong U Trai ka dei kaba ym ju duh noh. Bad man la ka step u pynthymmai ïa ka jingisynei. Amen. Man la ka step kumba ki khun Israel ki don ha ka ri khlaw, man la ka step U Blei u bsa ïa ki da kaei mynta? Da ka manna. Amen. Kumta ka jingisynei ka jong u ruh man la ka step u ai ha ka jingim jong ngi. Man la ka step u ai ïa ngi ïa kaei? Ka jingai ei bad ka jingisynei ka jong U Blei. Ka jingisynei ka ïathuh ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Ong ka jingisynei ka jong U Trai ka tuid ha ka jingim jong nga. Ong ka jingisynei ka jong U Trai ka tuid ha ka jingim jong nga. Amen. Ka jingisynei jong U Trai ka tuid ha ka jingim jong nga. Ka jingisynei jong U Trai ka tuid ha ka jingim jong nga. Mercy is falling on me. Amen. Long laitluid. Amen. Haleluya. Oh, ka jingisynei jong u ka long kaba thymmai man la ka step. Hey yo. Hey yo. Hey yo. Hey yo. Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. Long laitluid. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like a sweet, sweet rain. Mercy is falling, is falling over me. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like the sweet, sweet rain. Mercy is falling, is falling like over me. Hey yo. Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. Jingisynei ka tuid. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim. Jingisynei ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim jong nga. Oh, jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim. Jingisynei ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim jong nga. Hey yo, jingisynei, hey yo, nga ïoh pdiang jingai ei, hey yo, ngan shad sha bymjukut. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim. Jingisynei ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim. Jingisynei ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim jong nga. Kynthih mynta. Hey yo, I receive your glory. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. Amen. Katno ngut na pdeng jong phi ki long kiba kloi ban shad na ka bynta U Trai? Phim lehraiñ em? Long kiba laitluid. Nga ngeit mynta ka sngi Trai la pynsleh ïa ngi ban ngi ïeng ban shad na ka bynta U Trai. Bad nga ngeit mynta ka sngi ruh kan long kumjuh hi. Amen. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim. Jingisynei ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim. Jingisynei ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim jong nga. Hey yo, nga ïoh pdiang jingisynei. Hey yo, nga ïoh pdiang jingaiei. Hey yo, ngan shad sha bymjukut. Hey yo, nga ïoh pdiang jingisynei. Hey yo, nga ïoh pdiang jingaiei. Hey yo, ngan shad sha bymjukut. I'm trading my sorrows. I'm trading my pain. I'm laying them down in the joy of the Lord. I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, yes, Lord. Amen. Nga bret lut ki jingsngewsih. Nga bret lut ki jingkhuslai. Nga pyndem ïa ki ha kjat jong U Trai. Nga bret lut ki jingsngewsih. Nga bret lut ki jingkhuslai. Nga pyndem ïa ki ha kjat jong U Trai. Hooid Trai. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Amen. Hooid Trai. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Amen. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim. Jingisynei ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim jong nga. Shisha em ka tuid ka jingisynei Trai? Jingisynei ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim jong nga. Mercy is falling. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling, sweet, sweet rain. Mercy is falling, is falling over me. Hey yo! Hey yo, I receive your mercy. Hey yo, I receive your grace. Hey yo, I will dance forevermore. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jing. Jingisynei ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim jong nga. Oh, jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim. Jingisynei ka tuid ha ka jingim jong nga. Jingisynei ka tuid, ka tuid ha ka jingim jong nga. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like the sweet, sweet rain. Mercy is falling, is falling over me. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like the sweet, sweet rain. Mercy is falling over me. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like the sweet, sweet rain. Mercy is falling, is falling, is over me. I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. I'm trading my sorrows. I'm trading my shame. I'm laying them down for the joy of the Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Hooid Trai. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Phi sngew ba ka jingisynei ka jong U Trai ka tuid ïa ka jingim jong phi? Phi sngew ne em? Kumno phi sngew? Ka dei ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi phi ïaid bad U Trai. Amen. Man la ka step u ai ïa phi. Pynthymmai ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Amen. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Amen. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Hooid Trai, hooid Trai, ngi ngeit ha me. Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Kam pat biang kata ka sur ba pyrta kumta. Kham jam. Kumba u Joshua bad ki paidlang Israel ki la pyrta da ka sur kaba jam bad ki kyrroh jong ka Jerikho. Ki la kyllon kram, mynta phi donkam ban pyrta. Amen. Lai sien, U Jisu u synshar. Jisu u synshar, Jisu u synshar, U Jisu. Kham pynheh volume khyndiat. Lai sien. U Jisu u synshar, U Jisu u synshar, U Jisu u synshar. Amen. Haleluya. Katno ngut na pdeng jong ngi kwah ba U Trai un theh ïa ka revival ha ka ri ka jong ngi? Katno ngut? Kynmaw U Trai u la dep theh mynshuwa ïa uto u slap uba nyngkong. Mynta ngi donkam ïa u slap uba khatduh. Ïa u slap ba nyngkong la theh, phi kynmaw ha ka por kaba kumno? Ha ka sngi jong ki apostol. Phi kynmaw em? Mynta ngi donkam ïa u slap uba khatduh. Bad ngi ngeit ha kane ka healing festival U Trai un theh ïa u Mynsiem Bakhuid, ba un theh ïa ka revival, bad kan don ka revival ha ka ri. Amen. Phi kwah ba kan don ka revival ha ka ri? Namar lada ka don ka revival ha ka ri, ka don ka jingpynkylla. Ka jingpynkylla kaba wan U Trai. Ba kiei kiei kiba sniew baroh, ka jingsniew kiba don ha ka ri, kin ïaid jah noh. Amen. Kumta mynta ngin rai, theh A Trai, theh revival. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. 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 Sa shisien. Hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi. Theh A Trai, theh revival ha ri jong ngi. Theh A Trai, theh revival ha ri jong ngi. Theh A Trai, theh revival ha ri jong ngi. Theh ïa u Mynsiem Bakhuid Trai, theh ha ka ri jong ngi. Theh A Trai. Theh A Trai, theh revival ha ri jong ngi. Theh A Trai, theh revival ha ri jong ngi. Theh A Trai, theh revival ha ri jong ngi. pynsleh ha la ki briew jong me. Theh, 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 theh. Theh, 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 theh. Theh la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. U don hangne. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. U don hangne. Theh, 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 theh. Theh, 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 theh. Theh la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. Ngi duwai ha me ko Trai. Ngi duwai ha me ko Trai. Ngi ïa kyrmen ha me ko Trai. Jingpynsleh, jingpynsleh ha ki briew jong me. Ngi duwai ha me ko Trai. Kyrmen ha me ko Trai. Jingpynsleh, jingpynsleh ha ki briew jong me to theh. Theh, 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 theh. Theh, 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 theh. Theh la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. Theh, theh, theh. Theh, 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 theh. Theh, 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 theh. Theh la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. U don hangne. Ngin ïa kyrwat mo. Ngin ïa kyrwat, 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 kyrwat. Ngin ïa kyrwat, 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 kyrwat. Ngin ïa kyrwat, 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 kyrwat. U don hangne. Theh, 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 theh. Theh, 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 theh. Theh la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. Ngi duwai ha me ko Trai. Ngi duwai ha me ko Trai. Ïa kyrmen ha me ko Trai. Jingpynsleh, jingpynsleh ha ki briew jong me to theh. Ngi duwai ha me ko Trai. Ïa kyrmen ha me ko Trai. Jingpynsleh, jingpynsleh ha ki briew jong me to theh. Theh, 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 theh. Theh, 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 theh. Theh la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. Theh, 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 theh. Theh, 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 theh. Theh la ka jingpynsleh ha la ki briew jong me. Long kiba la ïoh. U don hangne. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. Ngin ïa kynthih, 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 kynthih. U don hangne. Amen. Sngew ïa ka jingpynsleh ka jong U Trai. Ngeit ha kane ka taïew ka siew. Pynsleh ïa ngi na ka ding. Amen. Theh, A Trai, theh, paidbah ha ri jong ngi. Theh, A Trai, theh, paidbah ha ri jong ngi. Theh, A Trai, theh, paidbah ha ri jong ngi. Theh ïa U Mynsiem Bakhuid Trai, theh ha ka ri jong ngi. Theh, A Trai. Theh, A Trai, theh, paidbah ha ri jong ngi. Theh, A Trai, theh, paidbah ha ri jong ngi. Theh, A Trai, theh, paidbah ha ri jong ngi. Theh ïa U Mynsiem Bakhuid Trai, theh ha ka ri jong ngi. Theh, A Trai, theh, paidbah ha ri jong ngi. Theh, A Trai, theh, paidbah ha ri jong ngi. jong ngi. Heh ïa u Mynsiem Bakhuid Trai, heh ha ka ri jong ngi. Amen. Amen. Haba ngi don ïa ka jingpynshlur, ngin ïuh ïa u Soitan. Amen. Ngin kyrdem, ngin kyrjaw ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Lyngba ka jingpynshlur, kynmaw U Trai u la ai ka bor ïa ka ban pynshlur ba ngin jop ïa u Soitan. Amen. Soitan la teh la khum ïa nga, Jisu la pyllait ïa nga. Soitan la teh la khum ïa nga, Jisu la pyllait ïa nga. Soitan la teh la khum ïa nga, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Lynti bneng ngan ïaid, ngan wad bad ngan pyrta. Lynti bneng ngan ïaid, ngan shad bad ngan pyrta. Lynti bneng ngan ïaid, ngan wad bad ngan pyrta. Ngan rwai ïaroh, haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long mraw jong ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long mraw jong ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long mraw jong ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Amen. Soitan um lah ban teh ïa phi. Ma phi phin teh ïa u Soitan. Soitan mym don bor ban ktah jingim jong nga. Soitan mym don bor ban ktah jingim jong nga. Soitan mym don bor ban ktah jingim jong nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long mraw jong ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Mynshuwa nga long mraw jong ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Oh, mynshuwa nga long mraw jong ka pop, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Nga sngewbha eh, Jisu la pyllait ïa nga. Ngan rwai ïaroh, haleluya, Jisu la pyllait ïa nga. Hato u Soitan dang lah ïa ka jingim jong phi? Un ym lah da lei lei. Amen. Haba wan nga la ong mynne ka sngi, haba wan ngin leh kumno to, wan Soitan. Ngin kyrdem, ngin kyrjaw, ngin twist. Amen. Amen. Haba wan ngi dei ban leh beit kumta. Amen. Ngin pynshrai beit u Soitan. Soitan u shrai te. Ma u tip ïa ka future ka jong u, u tip ïa kaei ka bymjukut ka jong u. Te ka daw u bishni ïa ngi. Ma ngi don ha ka jaka ka jong u Soitan ban ïaroh ïa u Trai. Amen. U bishni palat, u babe ïa kaei kaba u lah dep leh. Hynrei um lah shuh ban kylla. Amen. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan twist, ngan kyrjaw, ngan twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh shisha. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh shisha. Twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane. Ngin ïa mane. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane ïa u Trai. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane. Ngin ïa mane. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane ïa u Trai. Ngin ïaroh ïa u Trai. Ngin mane ïa u Trai. Ngin pynjam la ki jingrwai. Ngin ïaroh ïa u Trai. Ngin mane ïa u Trai. Ngin pynjam la ki jingrwai. Kiba don na ka liang u Jisu. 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 Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane, ngin ïa mane. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane ïa u Trai. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane, ngin ïa mane. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane ïa u Trai. Ngin ïaroh ïa u Trai. Ngin mane ïa u Trai. Ngin pynjam la ki jingrwai. Ngin ïaroh ïa u Trai. Ngin mane ïa u Trai. Ngin pynjam la ki jingrwai. Shisha mynta phi tip ba phi. Shisha mynta phi tip ba phi. Shisha mynta phi tip ba phi. Shisha mynta phi tip ba phi dei nongjop. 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 Dei nongjop. Ngi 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 dei ki nongjop. Ki jong nongjop jong no? Nongjop jong U Trai. Amen. Ngin ïa shad biang ne ngin poi noh sha ka jingmane. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh mynta. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh shisha. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh shisha. Soitan mem don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist ruh shisha, ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist ruh shisha, ngin ïa twist ruh mynta, ngin ïa twist ruh shisha. Soitan mym don bor ban ïaleh ïa nga. Soitan mym don bor ban ïaleh ïa nga. Soitan mym don bor ban ïaleh ïa nga. Soitan mym don bor ban. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane, ngin ïa mane. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane ïa U Trai. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane, ngin ïa mane. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane ïa U Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin mane ïa U Trai. Ngin pynjam la ki jingrwai. Ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin mane ïa U Trai. Ngin pynjam la ki jingrwai. Amen. Kynmaw, U Trai la sei ïa ngi. La sei ïa ngi na pung kti hor. Amen. La sei ïa ngi na kaei? Na pung kti hor. Kumba ngi la rwai to ka jingrwai mynnin. Trai, kynmaw kata. Soitan mym don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh shisha. Soitan mym don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh shisha. Soitan mym don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh mynta. Soitan mym don bor ban ïaleh ïa nga. Ngan kyrdem, ngan kyrjaw, ngan twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. Ngin ïa twist ruh shisha. Ngin ïa twist ruh mynta. Wei, ar, lai. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane, ngin ïa mane. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane ïa U Trai. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane, ngin ïa mane. Ale, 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 ale. Ngin ïa mane ïa U Trai. Oh, ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin mane ïa U Trai. Ngin pynjam la ki jingrwai. Ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin mane ïa U Trai. Ngin pynjam la ki jingrwai. Ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin mane ïa U Trai. Ngin pynjam la ki jingrwai. Ngin ïaroh ïa U Trai. Ngin mane ïa U Trai. Ngin pynjam la ki jingrwai. Haleluya. Haleluya. Amen. Nga trai ka por ba biang poi sha ka jingmane. Amen. Phi ïoh pdiang jingkyrkhu lyngba ka jingïaroh. Haba ngi ïaroh ïa U Trai, ki kynroh jong ka jingkyrkhu ki lon kram. Amen. Ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingpang jingshitom kin ym lah ban leh donbor ïa ka jingim ka jong phi. Namar U Trai u la dep jop ïa kata halor ka diengphna. Ba mynta ngin poi sha ka jingmane. Ba mynta ngin mane ïa une U Blei jong ngi. U Blei, U Blei uba khuid, U Blei uba khuid. Amen. Ngin poi sha ka jingmane. Ai ba ngin poi noh sha kawei ka bynta kaba ngi don ka man pynleit jingmut. Ka dohnud ka jong ngi ka don ka man plie kaba ngin sngewthuh ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ngin don ïa kata ka jingsngew ha ka mynsiem ïa kaba ngin long kumba u long bakhuid. Jisu u ong, to long phi kiba khuid kumba U Kpa jong nga uba ha bneng u long bakhuid. Amen. Lada ngi ngim long kiba khuid ngin ym lah ban ïohi U Trai. Kumno pat ngi lah ban long kiba khuid? Ka dei lyngba ka snam kaba kordor ka jong U Trai. Ka snam ka jong u ka pynkhuid noh ïa ngi na ki jingbymman ka jong ngi baroh. Amen. Ba ngi ngeit haba ngi rung sha kata ka jaka kaba kyntang, U Blei lyngba ka Jisu Khrist u ai ïa ka snam. U la synreit ha kata ka khet ka jong U Kpa ban pynksan ïa ngi na kata ka pop. Ngi la dei ban ïap. Ngi la dei ban ïap noh lane ban jot noh ha kane ka pyrthei. Hynrei U Jisu u ïohi ba ngi long ki briew kiba tlot. Lada ngi dang im ha ka ïa jong ka hukum, kaei kaban jia ïa ngi ngim tip shuh. Ka hukum kam lah ïa kaban pynim ïa ngi ki briew. Hynrei ka dei ka jingaiei lyngba U Jisu Khrist uba U Trai. Ka dei lyngba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai. Haba ngi nud ban tur sha ka khet ka jingisynei ka jong U Trai. O bakhuid, bakhuid, bakhuid. Kumba u long khuid, ma ngi ruh ngin long kiba khuid. Ai ba ngin khapbrip ïa ki khmat ka jong ngi. Ai ba ngin pynleit jingmut ha kane ka por. Ngin rwai kane ka jingrwai kaba ong, bakhuid, bakhuid long U Trai. Bakhuid, bakhuid long ma me. Pyrthei dap da ka burom jong me Trai. Ai ba pyrthei kan ïaroh, kan mane bad burom ïa me. Dur jong me kan shai ha ngi, ba pyrthei kan tip me im. Baroh ki bneng pyrta ïa me, babha briew me long, pyrthei ka rwai ïaroh. Haleluia, ïa u Syiem ki syiem. Ngin ong baroh pyrta ïa me, babha briew me long, pyrthei ka rwai ïaroh. Haleluia, ïa u Syiem ki syiem. Bakhuid, bakhuid long ma me. Pyrthei dap da ka burom jong me Trai. Ai ba pyrthei kan ïaroh, kan mane bad burom ïa me. Dur jong me kan shai ha ngi, ba pyrthei kan tip me im. Baroh ki bneng pyrta ïa me, babha briew me long, pyrthei kan rwai ïaroh. Haleluia, ïa u Syiem ki syiem. Baroh ki bneng pyrta ïa me, babha briew me long, pyrthei kan rwai ïaroh. Haleluia, ïa u Syiem ki syiem. Holy, holy are you, Lord. The whole earth is filled with your glory. Let the nations rise and give honor and grace to your name. Let your face shine on us, and the world will know you live. And all that heaven shout with praise. Beautiful is our God, to universe we'll sing. Hallelujah to you, our King. And all that heaven shout with praise. Beautiful is our God, to universe we'll sing. Hallelujah to you, our King. Baroh ki bneng pyrta ïa me. Babha briew me long, pyrthei ka rwai ïaroh. Hallelujah. bakhuid ka bor nga thrang ïa me. Mynsiem Bakhuid ka bor nga sliang ïa me. Pyndap ïa nga da ka bor, pynsleh ïa nga da ka ding. Nga donkam Trai ïa me. Nga donkam Trai ïa me. Pyrsad ha nga, pyrsad ha nga, A Trai, ïa u Mynsiem jong me. Oh, pynkhih, pynkhih ha nga, A Trai, ïa u Mynsiem jong me. Ba ngan ïoh ban tuid ha me, ba ngan ïoh ban ïaid ha me. Nga donkam Trai ïa me. Oh, nga donkam Trai ïa me. Te noh puk Trai, te noh puk Trai ïa u Mynsiem. Halor ka doh baroh ngi donkam Trai ïa me. Te noh puk Trai ïa u Mynsiem. Halor ka doh baroh ngi donkam Trai ïa me. Ngi donkam Trai ïa me. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid ka bor nga thrang ïa me. Mynsiem Bakhuid ka bor nga sliang ïa me. Pyndap ïa nga da ka bor, pynsleh ïa nga da ka ding. Ngi donkam Trai ïa me. Nga donkam Trai ïa me. Pyrsad ha nga Trai. Pyrsad ha nga A Trai ïa u Mynsiem jong me. Pynkhih ha nga A Trai ïa u Mynsiem jong me. Ba ngan ïoh ban tuid ha me, ba ngan ïoh ban ïaid ha me. donkam Trai. Nga donkam Trai ïa me. Nga donkam Trai ïa me. Te noh buk Trai. Te noh buk Trai ïa mynsiem. Halor ka doh baroh. Nga donkam Trai ïa me. Te noh buk Trai ïa mynsiem. Halor ka doh baroh. Nga donkam Trai ïa me. Nga donkam Trai ïa me. Mynsiem Bakhuid ka mon, nga thrang ïa me. Mynsiem Bakhuid ka mon, nga sliang ïa me. Pyndap ïa nga da ka bor, pynsleh ïa nga da ka dei. Nga donkam Trai ïa me. Nga donkam Trai ïa me. Pyrsad ha nga, A Trai, ïa u Mynsiem jong me, O Jisu. Pynkit ha nga, A Trai, ïa u Mynsiem jong me. Ba ngan ïoh ban tuid ha me, ba ngan ïoh ban ïaid ha me. Nga donkam Trai ïa me. Nga donkam Trai ïa me. Te noh buk Trai ïa u Mynsiem. Te noh buk Trai ïa u Mynsiem. Halor ka doh baroh. Nga donkam Trai ïa me. Te noh buk Trai ïa u Mynsiem. Halor ka doh baroh. Nga donkam Trai ïa me. Nga donkam Trai ïa me. Trai, ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid jong me. Trai, khlem u Mynsiem Bakhuid jong me, Trai, ngim lah ban leh ei ei. Ngi donkam, A Trai, ka jingpynsleh ka jong me, A Trai. O Ba ngi donkam, A Trai, jingsbeh ïa ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me keiñ, A Trai. Khlem ma me, A Trai, khlem ka ding ka jong me, A Trai, ngim lah, A Trai, ban ïaid, A Trai, ha ka jingim ka jong ngi, Trai. O ngi donkam ïa ka jingpynshlur ka jong me keiñ, A Blei jong nga. Ngi donkam, A Trai, jingsbeh ïa ka anointing ka jong me keiñ, A Trai, ba kan wan ha ka jingim ka jong ngi, Trai. Trai, pyndap ïa ngi da ka bor ka jong me, Trai. Pyndap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai. O ba ngin jop, A Trai, kata ka jingïaleh ha ka jingim jong ngi, Trai. Ma khlem U Mynsiem Bakhuid jong me keiñ, A Trai, ngin ym lah. Bad ha kane ka por ka ktien jong U Trai ka pynkynmaw ïa nga na ki Salm, na ki Salm 105 ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai. A to ainguh ha U Trai, to khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u, to pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kynja bynriew, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh ha u, to kren shaphang ki kam kiba phylla jong u, to leh thaw burom ha ka kyrteng kaba khuid jong u, ai ba kan kmen ka dohnud kita kiba wad ïa U Trai. Ka ktien ka jong U Trai ka ong ba ngin ainguh ïa U Trai, ba ngin khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u, ngin pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kynja bynriew. Shisha ngi dei ban shu ïaroh beit ïa U Trai namar ka jingbha ka jong u, ïa kaei kaba u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Shisha ngi long kumne kumba ngi long dei da ka jingbha ka jong u kaba u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Ta ka daw ngim dei ban shu shakri ïa u, tangba la don. Ïa kaba me hiar keiñ Trai Jisu ha kane ka por. Me ïaseng bad ngi keiñ Trai, ban pynshlur ïa ngi keiñ Trai, ban ktah ïa ngi, ban pynkhiah keiñ Trai. Katba ngi dang shakri me da ka jingïaroh ka jingmane. U long namar ym don ba kum ma u, shisha u dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh baroh bad ïa ka burom baroh. Ym don mano mano ruh ba dei hok ban ïoh ïa ka burom, hynrei dei tang U Blei jong ngi. U long uba khuid, u dei u Syiem ki syiem bad U Trai, U Trai ki trai, bad dei tang ma u uba dei hok ban ïoh ïa ka burom. Ai ba ngi ngin ai ïa ka burom baroh tang sha u. Hooid Phira, ka dei kata ba ong ma phi, bad kumjuh ruh na ka Salm 100. To ïakynduh sngewtynnat ïa U Trai phi ka pyrthei baroh, to shakri ïa U Trai da ka jingkmen, to wan ha khmat jong u da ka jingrwai. Hooid, ka dei ïa ngi, ka dei hok ïa ngi ruh ba ngin dei ban ïaroh ban mane ïa u da ki jingrwai jong ngi, ba ngin pynkhraw ïa ka burom ka jong u, namar u long U Blei uba khraw na kiba khraw, bad u long shisha uta uba leh isynei ïa ngi, bad ngi dei hok ruh ba ngin ïaroh ïa u, bad ba ngin shakri ïa u, ngin shakri ïa u da kata ka jingkmen, ym da kano kano ka jingpynbor ne da kano kano ka jingong jingkiwei, hynrei ngin shakri da ka mynsiem ba laitluid ïa U Blei jong ngi, bad kumjuh ruh ba ngin wan ha khmat ba ngin rwai, ngin ïaid rwai, ngin ïaid rwai, ngin ïaid pyndon burom ïa ka kyrteng jong u da ka jingrwai jong ngi, da ka jingkynnoh ka jong ngi, ba lyngba kine ka don ka jingktah ha ngi iwei pa iwei ruh, ba U Mynsiem un ktah ïa ngi lyngba kine ki jingrwai ki jingïaroh. Ngi ngeit ruh haba ngi mane da ka dohnud baroh, ngi ngeit U Trai u ïohsngew ïa ngi. Kumba ka ktien ka jong U Trai ka ong ba U Trai u ïohsngew ïa kita kiba pait dohnud. Ngi ngeit haba ngi shakri U Trai bad ngi khot kyrpad da ka dohnud ka jong ngi baroh, ngi tip U Trai u ïohsngew ïa ngi. Haba ngi mane em, U Trai u ïohsngew ïa ngi kumba U Blei ha kaba nyngkong u la thaw ïa u Lucifer ba un dei ma u u nongïaroh, u nongmane, hynrei hadien ba ma u u la kwah noh ïa ka jingïaroh bad ka jingmane ha lade, bad um kwah shuh ba ma u un dei uta uba ïaroh, uba mane, uba pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. I ba U Blei u shop noh ïa u, bad haba U Blei u la shop noh ïa u, U Blei u la thaw ruh ïa ngi ha ka jaka jong u ba ngi ngin long ki nongmane, ki nongïaroh ïa U Blei. Ngi ngim dei hok shisha ba ngi ngin ïaroh, ngin mane ïa U Blei, hynrei dei da ka jingïeit ka jong U Blei, dei da ka jingbha ka jong u ba u ai ïa ngi ka lad ba ngi ngin ïoh ban ïaroh, ban mane ïa U Blei. Bad haba U Blei u ïeit palat ïa ngi, ngi ruh ai ba ngin nang kein ba ngin ïaroh, ngin mane ïa ka kyrteng ka jong u. Ym ba ngin shu mane, ba ngin shu pyndep rukom, hynrei ai ba ngin mane da kata ka mynsiem ka jong ngi baroh. Ngin ïaroh da ka mynsiem ka jong ngi, da ka mynsiem ka jong ngi baroh. Haei haei ba ngi don, ngi tip ba U Blei u ïohsngew. Hooid, teng teng haba ki jingeh ki wan ha ka jingim ka jong ngi, bad ngim nang shuh tang ba ngin duwai, ngim nang shuh ba ngin leh ei ei ha ka jingim ka jong ngi, hynrei tang kawei kaba ngi lah ban leh, kata ba ngin shu kynnoh ha U Trai ha ka jingïaroh ka jingmane, namar ngi tip ba U Trai u shem sngewbha ïa kata. Haba ngi rwai, ngi ïaroh, ngi pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u. Ai ba ngi ngin long iwei pa iwei, ai ba ngin long iwei pa iwei ki nongïaroh ïa U Trai. Bad ha kane ka por ruh ngi ngin ïoh ruh ba ha kane ka jaka ngi ïoh ruh ban lum ïa ki jingainguh. Kumba ka ktien ka jong U Trai ka ong ba haba ngi wan sha ka jingmane ngim dei ban wan da ka kti kaba thylli, hynrei ngin wanrah bad ki jingai ki jong ngi. Bad haba ngi ai ruh, ngi bet ruh sha ka ktien jong U Trai, ai ba ngin long ruh kita ki briew kiba bet naduh ka dohnud. Ngin bet da ka dohnud kaba kmen, ym dei da kano kano kaba pynbor ne da ka jingkhñium, hynrei ngin bet da ka dohnud kaba kmen, namar U Trai u sngewbha ïa kita kiba bet da ka dohnud kaba kmen bad u ïeit ïa kita. Lada ïoh don hapdeng jong ngi ruh ki bym don ei, kiba don hapdeng ka jingduh ka jingkyrduh, hynrei ïa kaei kaba phi don, phin bet ïa kata, namar kumba kato, kumba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi shaphang kato ka kynthei kaba don tang ar damli. Hooid, kam don ei, hynrei ka don tang ar damli, hynrei ka la theh lut ïa kata. Te ha kane ka por phi, hooid, phi don ha ki ïing ki sem, phim lah ban bet lyngba ki jingai, hynrei phi lah pat de ba phin buh ha ki jingduwai ki jong phi namar kane ka jingshakri. Ngi ngeit ba hapdeng ha ki ïing ki sem ki jong phi phin duwai kein namar kane ka jingshakri, ba U Trai un nang kyrkhu kein ïa kane ka jingshakri. Namar ngi tip ba shibun kane ka jingshakri ka donkam ïa ka jinglut. Hooid, haba ngi pynlong ïa kane ka Healing Festival, kam dei kaba suk namar shibun bha ki jinglut, hynrei ngi la ïaid da ka jingngeit bad ngim tip naei ngin ïoh ïa kata, hynrei ngi tip tang kawei ba U Trai jong ngi u dei U Trai uba leh ïa ki kam bah bad uba pyndap ruh. Ngi ngeit ba lyngba ki jingduwai ki jong phi ngi da ïohi shisha ka kam bah ka jong U Trai ba un leh kein ha kane ka ministry. Ngi kyrpad ïa phi baroh kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi ba phin duwai kein namar kane ka jingshakri, ba U Trai un nang pyndap, un nang wallam ïa ki briew kein kiban kyrshan ha kane ka ministry lyngba ki jingai ki jong ki, lyngba ki jingduwai ki jong ki kein, ba ngin da ïohi kein ba lyngba kane ka ministry kan ïoh kein ban pynphriang ïa ka gospel sha baroh kein, sha baroh kane ka pyrthei. Ngi da kam kynti ïa kata kein ba ngin da ïoh kein ban rah ïa ka gospel shaduh ba kut ka pyrthei, kumba ka ktien jong U Trai ka ong, khie leit shaduh kaba kut ka pyrthei. Ngi ngeit kein ba lyngba kane ka ministry ngin ïoh ban pynpoi lut shaduh kaba kut ka pyrthei. Bad kata ngi lah ban leh dei lyngba ka jingduwai, namar ba ngi tip ba lada ngi ngim long ki briew kiba duwai, U Trai un ym leh ei ei, hynrei ngi ngeit ba lyngba ki jingduwai ki jong phi, lyngba ki jingkyrshan lang ki jong phi ha ki jingduwai, ngin da ïohi ïa ka kam bah ba U Trai un pyndap bad un leh ïa ka kam bah, namar kumba ka ktien ka jong U Trai ka ong ruh ba lada ym don ki nongphah kim ïoh ban leit. Ngi ngeit kein ba ngi iwei pa iwei ngin long kein kita ki nongphah ba ngin phah ïa ki shakri ki jong U Trai, namar ba ngi ïohi ba dang don shibun bha ki mynsiem kiba kordor, ki bym pat tip ïa U Trai, ki bym pat ïoh mad ïa ka jingpynim, hooid ki dang don ha ka jingsakma jong ka pyrthei. Ngi ngeit kein ba haba ngi ngi long ki nongphah, ki shakri ki jong U Trai kin ïoh ban leit ban bet ïa ka ktien kein, khnang ba shibun ki mynsiem kiba kordor kin wan sha ka jingpynim. Bad ngi ngeit ruh ba phi, ngi kyrpad ruh ïa phi ba phin buh jingduwai namar kane ka ministry, ba U Trai un nang pynsleh, un nang pyndonkam kein ïa ki shakri ki jong U Trai nangne, ba lyngba jong ki shibun ki mynsiem kiba kordor kin wan sha ka jingpynim. Ngi ngeit ruh haba phi don bynta ha ka ban bet sha ka kam jong U Trai bad lyngba ki jingduwai ki jong phi, U Trai ruh un ïoh ruh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba, kumba ka ktien ka jong phi, ka ktien jong U Blei ka ong ba U Blei un sneng ïa u nongbymduh ïa ka jingim ka jong phi. Ngi ngeit ba U Trai un sneng ïa u nongbymduh bad ba un da kyrkhu ruh ïa phi ha ki liang baroh. Da kyrkhu ruh ha ki liang baroh ha ka jingim ka jong phi, ha kita ki 30, ki 60 bad ki 100 shah, ngin da ïohi kein ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka bynta ruh, bad ha kane ka por ruh ngin leit sha ka bynta, kawei ka bynta ïa kaba ngin sngap ïa ka ktien jong U Blei na u shakri jong U Blei. Ba nga ngeit skhem lyngba kane ka ktien, lyngba kane ka jingïalap, ba phi iwei pa iwei phin ïoh mad shisha ïa kata ka jingim mynsiem, ba kan don kata ka jingktah ïa phi sha iwei pa iwei kiba peit na ïing, ba kan long shisha kata kaei kaei na ka bynta ka jingim jong phi, kata ka jingim mynsiem, ba phin ïoh ïa kata ka jingim mynsiem. Ba nga ngeit skhem ba U Blei un dang ïai kyrkhu ïa phi bad ha kane ka por ruh ngin ïa leit snoh noh sha kata ka jingshakri, kata ka jingshakri kaba ngin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ngeit ruh haba phi pynlait ïa ka por kaba kordor ka jong phi, kan ym shu long lehnohei, hynrei ngi ngeit Haba ïa ka ktien lah bet ngi ngeit ba kan hap ruh ha kata ka khyndew kaba bha bad phi phin long kein kata ka khyndew kaba bha, phin ai ka dohnud ka jong phi ba phin pdiang kein ïa ka ktien ka jong U Trai, ïa kaba u shakri jong U Trai un ïoh ban bet ha kane ka por bad ngi ngeit kein ba kane ka ktien kaba u shakri jong U Trai un ïoh ban bet ha kane ka por kan da pyllait lut ïa phi haba phi don ha kano kano ka bynta ka jingim ka jong phi, ïoh lehse phi don hapdeng ka jingeh, ha ka jingpang ka jingshitom, ngi ngeit kein U Trai un leh ka kam bah ha ka jingim ka jong phi. Un leh ka kam bah ha ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka por ngin leit ruh ban phai biang sha ka jingïaroh ka jingmane ka jong ngi ha kane ka por. Te ngi ai ha kane ka por ban mane ïa U Trai. Ba phi dang ïaroh, phi dang mane, phi dang pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. U Trai u don ha kato ka jaka bad u ïohi ïa phi. U ïohsngew ïa ka jingïaroh, ka jingmane, ka jingkhot kyrpad ka jong phi ïa ka kyrteng ka jong u. Phi sngew kumba um don ba ïohi phi, phi sngew kumba phi long marwei, hynrei phin ym long marwei. U Trai u don bad phi, u don ha syndah jong phi. Ka presence ka jong U Trai ka don ha kato ka jaka bad phi, u don ban leh ïa kaei kaei kaba phylla ka jingim ka jong phi, u don ban pynsleh thymmai ha ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka por ngin leit ban phai biang sa shisien bad ngi ha ka jingïaroh bad ka jingmane. Risen from the dead, and He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Dei U Trai, dei U Trai, dei U Trai. U ba la mihpat na jingtep, u dei U Trai. Ki khohsiew kin dem, u thylliej un lam ba Jisu dei U Trai. Ki khohsiew kin dem, u thylliej un lam ba Jisu dei U Trai. Ngi leit lang ha kane ka por keiñ ïa ka ban duwai ban pynkhraw ïa U Trai ba u dei U Trai keiñ. And let us go into prayer in the presence of the Lord to proclaim and declare that He is Lord. To ngin leit lang ha kane ka por ki jingduwai keiñ. Trai baieit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta. Heavenly Father, we come before you in the name of Jesus. Lord, we come to declare that you are Lord of lords. Lord, and every knee shall bow before your name, and every tongue shall confess that you are our Lord, our God, oh Jesus. Father, we also thank you for your presence in this place amidst your people. We give you thanks, Lord, for you have accepted our praise and our worship as we offer it to you, Lord. We thank you, Father, for being with us, for filling us with your Spirit, for filling us with your anointing, Lord. We thank you. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Amen and amen. Amen. Lai sien pyrta jam ban ong Jisu synshar. Let us say, "Jesus reigns, Jesus reigns, Jesus reigns." Let us give God a great loud clap. Ïa para marjan keiñ, ong sngewkmen ban ïohi ïa phi ha kane ka healing festival. And we also greet our neighbors, saying, "We are glad to see you in this healing festival." Ngi lah ban shong keiñ ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Kumjuh ruh ngin ai ka jingthap kti katba ngi shong na ka bynta kane ka praise worship team keiñ. And we also give a clap of appreciation for the praise and worship team. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngi la ïa poi ha ka miet kaba lai jong ka healing festival. And we have come to the third night of healing festival. Hangne hapoh Nongthymmai. Here at Nongthymmai. Bad lashai ka sngi ngin ïoh hapoh madan Polo. And tomorrow we will meet you at Polo Ground. Kiba bun bah ki kali mo nga ju kynmaw. Ki sa ong beit hapoh Nongmynsong nga kynmaw. Mynshuwa ngi dei kiew kali da ong leit Polo. I remember in earlier days, whenever we take a taxi to Polo, Ki sa ong mot bolo. The drivers would say, "Mat bolo," means don't say. Hynrei nga kwah ban ong phi, phin ym ong kumta. But I'd like to tell you all, please do not say the same. Ngi kwah ba phin wan hapoh madan Polo. Because we want all of you to come to Polo. Bad ka jingshakri kan sdang naduh ka por mynstep 10 baje. And we'll begin with our service there in the morning, 10 a.m. Ba ngin don ïa ka seminar na ka ktien ka jong U Trai. Where we would have a seminar on the Word of God. Bad ngin hikai shaphang ka kitab Jingpynpaw bad kiwei kiwei ki jinghikai kein. And we will have teachings from the book of Revelations and various other teachings. Te dei kata ngi wer ïa phi phin wan sha kane ka seminar. That is why I would like to invite you all to please come for the seminar. Ïa kiba la dep ban register ngi ainguh ïa U Trai, lada phim pat dep dang don ha kane ka miet ruh phi lah ban register, lane lashai ka sngi phi lah ban wan hapoh madan ba phin register ha kato ka jaka kein. We thank God for all of you who have registered for the seminar, but there is still time. You can still come. For those of you who have not registered, you can still register your name for the seminar. Ngin ïa peit ha kane ka por na ka ktien ka jong U Trai. And now, as we turn to the Word of God, Bad lashai janmiet ruh ngin don ïa ka jingïaseng ha ka por san shiteng. Tomorrow evening again, we will have a service at 5:30 in the evening. Bad kam dei ha Nongthymmai, ka dei ha Polo. And it is not here at Nongthymmai, but in Polo. Bad ngi wer ïa phi baroh kiba na jan bad ki na jngai phi lah ban wan lang kein. And we invite all of you from near and far to please come and join us. Nga kwah ban kren ha kane ka miet. And on this day, I'd like to speak about. Kata ka dei na ka kitab Chronicle ka lynnong kaba, ka kitab Chronicle kaba ar, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 9. We'd like to talk on 2 Chronicles chapter 16, verse 9. Bad ngin ïa peit ha kane ka por ïa kaei kaba U Trai u kren. And what does the Word of God tells us? Kaei kaba U Trai u kren ha kane ka jaka kein. Now, what does God speak through these words here? Ha kane ka lynnong kaba 16. In chapter 12, chapter 16 of 2 Chronicles. Phin ïohi shaphang une u briew uba kyrteng u Asa. Here we read about this man by the name Asa. Bad une u Asa u dei u syiem jong ka Judah. And Asa was a king of Judah. Haei ba haba ki Israel ki wan ban ïaleh. Where the Israelites came to wage war against them. Ha kane ka por ïa ka hima la da phiah ha ar jaka, wat da ki dei ki Israel hynrei ka don ka jingïapait. And here the kingdom was already divided. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong haba ki Israel ki wan ban ïaleh. And the Bible says when the Israelites came to fight, Bad ki sdang ruh ban tei ïa kata ha kata ka Rama. And they also began to build in Ramah. Ha kum kata ka por une u syiem Asa napoh Judah u pan ïa ka jingïarap na Syria. In such a time, Asa, the king, seeked help from the Syrians. Bad u da sei ïa kita ki jingdon ki jingem na ka temple ka jong U Blei, naduh ki ksiar bad kiwei kiwei ki bynta u sei ban ai ïa une u syiem jong Syria. And Asa, the king of Judah, removed every ornaments, every jewelries, and everything, all the treasures from the temple to give to the king of Syria. Bad une u syiem jong Syria haba u ïoh ïa kita baroh u wan ban ïarap ïa u Asa. And when the king of Syria received these things, these treasures, he came to help Asa. Hynrei kane pat ka wanrah ïa ka jingsngewsih ha U Trai. But this brought sorrow to the Lord. Bad U Trai u ong ba me leit ban pan man ka jingïarap na ki briew jaka ba men wan ha nga. And here the Lord says, instead of coming to me, you went and seeked help from people. Ha ka dkhot kaba 7 phin lap hangto bad U Trai u ong bad mem shym la shaniah ha U Trai U Blei jong me. Namar kata u paid ïapom u syiem Syria u la lait noh na ka kti jong me. And here the word of God says that because Asa did not rely on the Lord his God, therefore is the host of the king of Syria escaped out of your hand. U ong shisha ki, me dei ma me ban jop ïa ki Syria, hynrei me pan jingïarap man na ki. Here the Lord says, you should have been the one to win over Syria, but you are asking help from them. Bad ha ka dkhot kaba 9. And verse 9 says, Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne. The word of God says, Bad kane ka dei kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka miet. And this is something I like to share with you on this night. Ha kane ka healing festival kane. In this healing festival, hangne hapoh Nongthymmai nga don ïa kane ban kren kaba ong, namar ki khmat jong U Trai ki shad kylleng ha ka pyrthei baroh. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole world. Ban pynkhlaiñ ïa lade bad kita kiba ka dohnud jong ki ka janai ha u. To show himself strong in the behalf of them whose heart is perfect towards him. Ha kane me la leh bieit namar naduh mynta men sa ïoh ki thma. Here you have done foolishly, therefore from henceforth you shall have wars. Nga kwah ban kren ha kane ka miet ka dei ka shaphang ki khmat U Trai ki long halor jong ngi. This is what I'd like to share with you, is that the eyes of the Lord is always upon us. Ki khmat ki jong U Trai ki long halor jong phi iwei pa iwei. The eyes of the Lord is always above all of you. U Trai u peit ïa ki jingleh ki jong ngi kiba man ka sngi. The eyes of the Lord sees and watches what our actions are. Kawei pa kawei ka jingleh jong ngi kam dei kaba U Trai um tip. For all our actions is not hidden from the eyes of the Lord. Bad kawei pa kawei ka jingeh, ki jingpang, ki jingshitom kiba wan ban ïaleh ïa ngi, kam mut ba U Trai um tip ïa kata. And therefore, everything that comes to our life, situations, troubles, or anything, God sees it all. Kaei kaei kaba ngi ïashem, ngan ong ïa phi, ha ka jingim ka jong ngi. Now, whatever we encounter in our life, I'm telling you, Ngi tip ba U Trai u ïohi ïa ngi. we know that God can see us. Bad U Trai u ïohi ïa u Asa, une u syiem jong u Judah ha kane ka jaka. And here as well, God can see Asa, the king of Judah. Hynrei une u syiem Asa u khlem pynrit ruh ïa lade ha U Trai. But Asa, the king, did not humble himself before the Lord. Phin da pule ki dkhot kiba sharum, wat haba u pang u khlem wad ïa U Trai, u wad man da ki briew ki nongpynkhiah. In the preceding verse also, you will see, while he was sick, he did not look healing from God, but from people. Ha ka dkhot kaba 12 ka kren ïa kata. Verse 12 tells us. Ha ka dkhot kaba 10 u kem man ïa une u nongïohi. Here in verse 9, he also talks about how he had oppressed some of the people at the same time. Ba kumno u kem noh ïa kita keiñ. And he arrested them, imprisoned them. Ïa une u nongïohi, namar ha ka Testament Barim ïa u nongïathuhlypa la ong ruh nongïohi. Because in the Old Testament, a seer is also known as a prophet. Bad jaka ba u Asa un pyndem, un pynrit ïa lade. And instead of Asa humbling himself, U kem man ïa une u nongïathuhlypa. he arrested the seer. Bad haba u pang ruh, And when he was sick, um wad ïa U Blei. he did not look for God. Don bun bah ki briew ha kine ki pyrthei. There are many people in this world, Kim wad ïa U Blei. they don't look for God. Haba ki wan ïa ka jingeh, When trouble comes in life, ki leit ban wad da kiwei pat ki jingïarap, lait noh ïa U Blei. they go looking for other help other than God. Ki kloi ban thied ïa kata ka jingïarap da ka ksiar ne da ka rupa ka jong ki. They are ready to buy their health or healing by their gold and silver. Long thik kumne u Asa u pan ïa kata ka jingïarap na u syiem Syria lyngba ki jingai ka rupa bad ka ksiar. It was the same thing as Asa, the king, did, who gave away the king of Syria all his gold and silver Ban ïoh ïa ka jingïarap. to receive help from him. Ba bun bah ma ngi ruh, ba bun sien ngi long ïa kajuh hi. And many often, even we people are the same. Haba ngi pynlong ïa kane ka healing festival, When we have this healing festival, kam dei tang ba ngin duwai na ka bynta kiba pang bad kiba shitom. it is not just to pray for those who are sick and weary, Hynrei khamtam eh ban wanrah ïa ka jingngeit ha ngi ki briew keiñ. but especially to bring faith in us. Ba ha kano kano ka bynta to shaniah ïa U Blei keiñ. That in all times, all situation, we will trust the Lord. Bad wad ïa U Trai keiñ. And we will seek the face of the Lord. Bad ha kane ka jaka ka dkhot kaba 9 ka ong. And here verse 9 says, Ba ki khmat ki jong U Trai ki shad kylleng ha ka pyrthei baroh. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole world. Kaba mut U Trai u peit ïa ka pyrthei baroh. It means God can see the entire world. U peit ïa ki keiñ. And he can see them. Ban pynkhlaiñ bad ki, ban pynkhlaiñ ïa lade. To make themselves strong. Bad kita kiba ka dohnud jong ki ka janai ha u. Upon whom their heart is perfect upon them. Phi tip U Trai u peit ïa kita ki dohnud kiba janai. You know, God watches over those whose heart are perfect. Ba haei ba u lah ban pynkhlaiñ ïa lade. Where they can make themselves strong. Te ngin ïit ïa la ka jong ka dohnud ha kane ka miet. So let us seek our heart today. Ka long ne em kaba janai? Is it perfect? Haba U Trai u peit kylleng sawdong. When God watches throughout this world, Hato u ïohi ne em ïa ka dohnud jong nga bad jong phi? can he see our heart? U ïohi ne em ïa kata? Does he see it? Ha ka 1 Samuel ka lynnong kaba 16 dkhot kaba 7 ka ong. In 1 Samuel 16 verse 7 it says, Haba u Samuel u poi, haba u leit ban pynsleh syiem. When Samuel went to anoint king, Hangne ba u la khot ïa u Jesse bad ka ïing ka jong u. Here Jesse was called with all his sons. Ha kane ka dkhot kaba 7 U Blei u kren ïa u Samuel u ong. And in verse 7 here the Lord told Samuel, U ong, ngam peit ïa kaba shabar. He says, "I don't look the outward of a man. Ngam peit ïa kata ka appearance ne kata ka jinglong kaba shabar jong u briew. I don't look at the outward appearance of a man. Ba katno u jrong, katno u hek sah. Of how tall he is, how muscular he is. Katno u stad, katno u don ka jingtip. How much is he wise or knowledgeable." Hynrei U Trai u ong, nga peit ka dohnud. But he says, "I look at their heart." Haba U Trai u peit ïa nga bad ïa phi. And when he looks at you and me, Phi tip um peit kaba shabar ka jong ngi. He does not look at the outward of us. Hynrei u peit ïa ka dohnud jong ngi ba ngi wad ne em ïa U Trai. But he looks at our heart. Do we seek him or not? Ngi wad ne em ïa U Trai. Do we seek him or not? Dei namar kata haba U Jisu u hikai shaphang u symbai. That is why when he taught about the seed, Lada phi peit na ka Gospel Lukas ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba 15. In Luke 18 verse 15, Bad u ong ba kata ka dohnud ka dei ban seisoh keiñ. He says that the heart should be fruitful. Ba ka lah ba kan sei kita ki soh kiba bha keiñ. That it may bring forth fruits. Ba ngi sei ne em kita ki soh kiba bha? Are we able to bring forth good fruits? Ha ka kitab Jeremiah ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 16 u ong ba U Trai u ïit ïa ka dohnud. Even Jeremiah 17:16 says God is seeking every man's heart. Bad ha ka Hebrew lynnong kaba 10 dkhot ba 22 ruh U Trai u wad ïa kata ka dohnud kaba shisha. Even Hebrew 10:22 as well, as it talks about God seeking a true heart. Bad U Jisu da lade u ong, suk kiba khuid ha ka dohnud. And Jesus himself said, "Blessed are the pure in heart." Ha ka Gospel jong Mathaios lynnong kaba 5 dkhot ba 8. In Matthew 5 verse 8. Ba un ïohi ïa U Blei keiñ. And they will see the Lord. Tang kiba khuid ïa ka dohnud kin ïohi ïa U Blei. Only those who are pure in heart can see God. U Trai u ïit ïa kita ki dohnud keiñ. And God is seeking such heart. Bad u ong nga lah ban pynkhlaiñ ïa lade hangta ha u ne ha kata ka briew keiñ. And he says, "I can make myself strong upon him or her." Phi tip ka dohnud jong ngi ka dei kaba tlot. You know, our heart is very weak. Hynrei haba U Trai u ïohi ka dohnud jong ngi kaba wad ïa u. But when he sees our heart seeking God, Dei ma u ba pynkhlaiñ ïa ka dohnud jong ngi. He's the one who makes our heart strong. Ka ktien ka jong U Trai ka kren ha kane ka jaka. The word of God tells about this here. Ha kane ka Chronicle u ong nga wad ïa kita ki briew. In First Chronicles, where he seeks those men, Ba nga lah ban pynkhlaiñ ïa kata. So he can make them strong. Phi tip ngi da lade ngi long kiba tlot. You know, on our own we are very weak. Ngi long kiba tieng put. We are a coward. Ngi long kiba sheptieng. We are someone who are always in fear. Hynrei lada ka dohnud jong ngi ka wad ïa U Blei em. But when our heart seeks God, Haba U Blei u wan ma ha ngi em. And when God comes upon us, U pynkhlaiñ ïa ngi. He makes us strong. Marwei ngi long kiba tlot shisha. Alone, definitely we are weak. Marwei ngi long kiba tieng put shisha. Alone, we are cowards. Hynrei haba u wan U Trai. But when God comes, Phi tip haba U Trai u wan ha ngi. You know, when God comes in us, U Trai u peit ïa ka dohnud jong ngi. God looks at our heart. U pynkhlaiñ ma u. And he makes us strong. Ngim lah ban pynkhlaiñ da lade. We cannot strengthen ourselves. Hynrei dei U Trai u pynkhlaiñ ïa ngi. But it is God who strengthens us. Lada ngi pule ruh na ka Salm ha kane ka por lynnong kaba 44. If we read from Psalms 44, Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne ka dkhot kaba 21. The word of God says in verse 21, Hato U Blei un ym wad noh ïa kata naba u tip ïa ka jingbuhrieh ka dohnud? Shall not God search this out, for he knows the secrets of the heart? U Trai u tip ïa ka jingbuhrieh jong ka dohnud. And God knows the secret of a heart. U tip lut. He knows everything. Teng teng ngi buhrieh ha kane ka dohnud jong ngi. Sometimes we hide a lot of things in our heart. Hynrei U Trai u ïohi ïa kata. But God sees it. Ngan ai ïa phi kawei ka nuksa ha kane ka por. I'll give you one example here. Na ka Testament Thymmai. From the New Testament. Ngin ïa peit ha kane ka miet ïa kane ka nuksa na kane ka Testament Thymmai. Let us look at this example from the New Testament. Bad ïa kane phin shem na ka Gospel jong Mathaios ka lynnong kaba 9 ka dkhot kaba 20 haduh 22. And this is what we will read from Matthew 9:22 verse onwards. Nangta Gospel jong Markos ka lynnong kaba 5 dkhot kaba 25 haduh 34. And Mark 5:25 onwards. Nangta Gospel jong Lukas ka lynnong kaba 8 dkhot kaba 43 ter ter haduh 48. And Luke 8:43 onwards. Hooid ka Bible ka ha kine ki baroh lai tylli ki Gospel ka kham shym la batai ïa ka kyrteng jong kane ka briew. And in all these Gospels we will not find the name mentioned of this woman. Mo kine ïa kane ki lai tylli ki Gospel shi ong ruh Synoptic Gospel kaba mut kaba long ka jingïasnoh keiñ. And these Gospels are also known as Synoptic Gospel, where it has been conjoined together. Dei namar kata ïa kane la thoh ha kine baroh lai tylli ki Gospel. That is why these incidents have been written in all the three Gospels. Phin ym shem ha ka Gospel jong Ïoannis hynrei phin shem ïa kine ki lai tylli ki Gospel la thoh keiñ. And this has not been mentioned in the Gospel according to John, but in these three Gospels. La thoh kaei kaba la jia bad kane ka briew keiñ. And here we have an incident what happened with this woman. Ngi la pule mynne na Salm ka ong ba U Blei u tip ïa kaei ba la buhrieh ïa ka dohnud. In Psalms we read that God can see the secret of our heart. Bad U Blei u wad ïa kata ka dohnud. And God is seeking such a heart. Ka Bible ka ong U Blei u wad te. The Bible says God seeks. Ba ki khmat ki jong U Trai ki long halor ka pyrthei baroh. And his eyes run all over the world. Halor jong nga bad jong phi lang. Upon you and me and everyone. U Trai u wad ïa ngi. God is seeking us. Um wad ïa kaba shabar. He doesn't seek the outer. Namar kaba shabar jong ngi em, ba bun na ngi em, ngim dei hok ban ïoh ïa ka jingpynim. Because the outside action of us doesn't bring any desert in our life. Bad nga shu ainguh ïa U Blei ba ynda ba yn rong noh ïa ngi. And I thank God that when we are taken away to God, ngin buh noh ïa kane ka met kaba pyut ha kane ka khyndew hi. We will leave behind this corrupted body here on earth. Ba bun bha na phi phin ym kwah kane ka met ba kan don ha bneng. And many of you would not want this body to go with you in heaven. Ki don kiba la thoh bun kiei kiei ha kane ka met ka jong phi. There are many who have written a lot of things in this body. Don na phi phi la leh sohsat haduh katta katta ïa kane ka met ka jong phi em. Kaba phi phim itynnad shuh ïa kane ka met la jong. And some of you have really tortured your body that you don't like your body anymore. Dei kata nga ainguh ïa U Trai. That is why I give thanks to the Lord. Haba ngi kylla kaba mut. That when we repent, U Blei um peit ïa kane ka doh. God doesn't look at this flesh. U peit ïa kane ka dohnud jong ngi. He looks at this heart. Amen. Amen. Lada dei da peit ïa ka doh. If he looked at our body, ngim dei hok ban ïoh jingpynim. We would not deserve salvation. Hynrei namar ba u peit ïa ka mynsiem jong ngi. But because he looks at our heart, u peit ïa ka dohnud jong ngi. He looks at our heart. Dei namar kata nga shu ïohi ba ki briew. That is why I see people, wat haba ki la buaid, even when they are in a drunken state, ki thrang ïa ka jingduwai. They still thirst for prayer. Namar ka dohnud ka kwah eh. Because the heart is willing, hynrei ka doh ka ïaleh. But the flesh is weak. Dei kata. That is why ngi hap ban duwai. We have to pray. Jisu la kren lypa ïa kata. Jesus said about this. U ong ka mynsiem te ka khlaiñ eh. He says the heart is willing. Hynrei ka doh ka tlot. The spirit is willing, but the flesh is weak. Dei namar kata ngi hap ban pynlut ïa ka por ha ka jingduwai. That is why we have to spend time in prayer. Ngin ïa peit ïa kane ka briew ha kane ka jaka. Let us look at this woman here. Hei ngin ïa peit ïa ka doh jong ka. Where we look at her body, kam long shuh. She is not fit enough. Ngan ong ka doh jong ka ka don ka jingshitom suda. Her body was in sickness. Ka pang, ka Bible ka ong ka la pang kane ka jingpang la 12 snem. And this verse says that she was suffering from this sickness for the past 12 years. 12 snem. 12 years. Khlem shym la ong 12 sngi. Did not say 12 days. Khlem ong 12 kynta. Did not say 12 hours. Hynrei ong 12 snem. But it talks about 12 hour or 12 years. 12 snem ban ïoh ïa kane ka jingpang. 12 years to suffer from the sickness. Bad kane ka briew ka don ïa kane ka jingpang mih snam. And this woman was suffering from menstrual. Kane ka jingmih snam ka jong ka kam dei shi sngi ar sngi ne shi taïew, hynrei 12 snem. And she was suffering from menstrual not a day or a week or a month, but for years. Bad ka Bible ka ong. And the Bible says, ha ka snam don jingim. There is life in blood. Ka don ha kaei? Where is life? Ka don ka jingim ha kaei? Ha ka snam. In the blood. Dei namar kata. That is why. Ha ka Kam Apostol la khang ïa ngi ban bam snam. In the Acts of the Apostle, we are warned against eating the blood. Bad ym tang kata, lada ngi pang ngi leit phah sumar, ki doktor nyngkong duh ki phah test snam. And not just that, when you are sick, when you go to the doctor, they will ask to test your blood. Namar ka don ka jingim ha ka snam. Because there is life in blood. Kaei kaei kaba ngi donkam ngi ïoh lyngba kane ka snam kein. Whatever we get, we get through this blood. Lada ka snam kam tuid shuh. If the blood doesn't run, ha kano kano ka bynta jong ka dkhot met, in any part of our body, kata ka dkhot met ka ïap. That body is paralyzed. Dei kata hap ban ot noh. That is why they have to cut it off. Ka snam ka don ka jingim. Because there is life in blood. Hynrei kane ka briew 12 snem kata ka jingim ka mih na ka. But here this woman was suffering from this menstrual for past 12 years. Kaba mut, which means ka la tyrkhong. She was dry. Kaba mut man ka sngi ka jingim ka mih na ka. It means every day life was coming out of her. Phin sngewthuh ha kane ka por. You'll understand here. Khamtam ma phi ki kynthei briew. Especially you who are women. Nga ngeit phi lah ban sngewthuh bha. I'm sure you can understand. Ym don specialist namar u shynrang. You know, we don't have any specialists for men. Ym don doctor specialist namar u shynrang. There are no male specialists. Hynrei don gynae specialist. But we have gynae who are specialists. Na ka bynta ki kynthei don specialist. For women. U shynrang um lah ban ong nga don cyst. A man cannot say, "I'm suffering from cyst." Hynrei kynthei ba bun bha bad khamtam ba nga kren kane em, ha ka por mynta ba bun eh kine ki khynnah kynthei kiba dang khie samla em ki don ba bun bha ki don cyst. And this is what we have seen these days, that these girls who are in their menstrual period, they are suffering from cysts. Dei kata nga wanrah ïa kane ka jingkren kaei kaba dang, kaei ha kane ka por kaba mynta ka jia ha kiba bun bha ki kynthei. That is why I would like to talk about this, what is happening among many of the women. Ba bun bha ki kynthei ki ïaid lyngba kane ka jingpang. Where many women are suffering through these pains. Ki don kane ka jingpang ha ka met ka jong ki. They have the sickness in their body. Ki don u cyst, They have fibroid, cyst, bad kiwei ter ter ki fibroid, jingpang. And various other sickness and disease. Ka don ki jingthut ha ki. There's always some complication in them, ha kata ka met ka jong ki. In their body. Ki don lei ki la shu shim beit ïa ka bad ki la shu im noh kumta namar ki la thait. And there are some who have accepted that condition in their life and they have gone weary and tired of it. Teng teng lei u cyst la long ba la ka ïarieh. And sometimes the cyst is like playing hide and seek. Teng teng la jah, teng teng mih biang. Sometimes it hides, sometimes it appears. Bad kane kaei kaba jia ha kane ka por mynta. And what is ever is happening right now, Kine ki dei kiei kiei ba ki kynthei briew ki ïaid. These are the things women are suffering. Ai nguh ngi shynrang, mo, nga shynrang lane ki shynrang, ngi ngim ïaid lyngba kata. I thank God for men, we are not suffering these things. Hynrei kane ka dei kaba khamtam eh nga ïohi ha kine katto katne snem mynta ki bun palat. But these few years, I've seen many women going through these. Kum pastor ngi ïa duwai ïa kiba bun man ka sngi. As a pastor, we pray for many like these. Namar ki don ïa kane ka jingpang. Because they are suffering from such a sickness. Hynrei kim long kumba long kane ka kynthei pat. But they are not like this woman is. Nga la duwai ïa kawei ka khynnah kaba don mynne jingpang miet 2 snem. I've prayed for a girl who had been suffering from menstrual for 2 years. Hynrei ai nguh U Trai u la leh kam ba pynkhiah ïa ka. But thank God, God healed her. Kane ka dei kaei kaei ba nga pyrkhat kane lei 12 snem. But imagine this woman who is suffering for 12 years. Mynta lada ïoh kane ka jingpang, at least dang lah ban leit sha ki doktor. These days, if someone is suffering from such condition, they can go to a doctor. Phi lah ban im hi ka normal life. You can still live a normal life. Kam don kano kano ka jinglong pyrshah ha ka imlang sahlang. And there is nothing to be against of in your home or society. Hynrei mynshuwa kam long kumta. But earlier days, it was not like that. Namar balei? Why? Katkum ka aiñ jong ki Lebi lane ha ka kitab Leviticus ka lynnong kaba 15 la batai shai. Because according to the law of these Levites, or Leviticus 15 talks about this clearly. Haba ka briew ka don ha kum kane ka bynta. If a woman is suffering from menstrual, Ka shong ha kano kano ka jaka. Be it any place she is, Kata ka jaka ka long bymkhuid. That place would become unclean. Ka ktah ïa kiei kiei ka long bymkhuid. Whatever she touches will become unclean. Kata ka dei kiei kiei ba kane ka briew ka ïaid. And this is what she was going through. Na ka bynta 12 snem ka long ka briew ka bymkhuid. For 12 years, this woman remained an unclean woman. Ka kylla long bymkhuid. She turned out to be an unclean woman. Ka da ktah ïa kiei kiei. Whatever she touched, Hei hei ba ka shong. Wherever she sat, Ka kylla long bymkhuid. It became unclean. Bad uno uno ba ktah ïa kaei ba ka la ktah. And whoever touches the things she has touched, Uno uno u shong ha ka jaka ba ka la shong. And whoever sits on the place she has seated, Ta ruh ka la long bymkhuid. He or she will also become unclean. Bad ki hap ban leit ban sum. And they will have to go and bathe. Ha ka por janmiet shuwa ba kin wan biang sha ka dara jong ki. At night time before they return back to their tent. Ba kin kylla khuid kein. That they may be clean. Kata ka dei kaei ba kane ka ïaid. This is what she was going through. Kam dei tang ba ka ïaid lyngba ha ka met ka jong ka. Not just she was suffering this in her body. Hynrei ka don ruh ka jingïaleh wat nga lah ban ong ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka. But there was a struggle she was going through even in her mind. Namar kata ka dei ka aiñ ha kato ka por. Because that was the law in that time. Kam long kum mynta. It's not like these days. Khamtam kum kine ki long open ban kren ruh mynta. Especially nowadays, these are the issues which are very openly talked about. Hynrei mynshuwa kam long kumne. But in olden times, we don't talk about them openly. Pyrkhat ma phi 2000 snem mynshuwa kumno kane ka briew ka ïaid. Think of her 2000 years ago. How did she pass? How did she live? Lada phi pule na ka gospel jong Markus bad gospel jong Lukas, ba nga la ai ïa phi. According to the Gospel of Mark and Luke, Phin da ïohi ba kane ka briew ka la leit ruh ban shah sumar ha kiba bun. This is told about this woman that she went to various people to seek healing. Hynrei ka khlem shym la ïoh. But she did not receive healing. Ka la pynlut bun ki jingdon ki jingem jong ka. Where she had spent a lot of possessions to Hynrei ka khlem shym la ïoh jingkoit nano nano ruh. But she did not receive that health back. Khlem shym la ïoh. From none. Ka la leit ban pynlut ïa ba bun. She went and spent a lot. Phi tip ha ka por ba pang em. You know, when you are sick, Lada phi dang don ïa ka pisa em. If you still have money with you, Phin sei lut ba phin ïoh ïa ka jingkoit. You are willing to take them out just to receive healing. Nga kynmaw ka por ba nga dang khynnah. I remember when I was young, Nga mih khniang. I had this skin disease. Ba man u snem da la poi u bnai October, November. That every year when the month of October, November comes, Uta u khniang jong nga u la khie. My skin disease would come up. Bad haduh da poi April u la jah. And by the time April came, it would disappear. Bad da ki bun bun tylli snem nga la ïaid. And for many, many years, I went through like that. Nga la ju ai ka jingphla ïa kata man ka por. I've given this testimony many times. Bad la ju leit nga kynmaw nga la leit ban shim dawai na ba bun bah. And I remember I have gone seeking medicine and medical help from many, many places. Nga kynmaw nga ong phi nga bam injek haduh 200 injek haduh da la sngew la thait kata ka bam injek. I remember I had had more than 200 injections on me and I was tired of it. Tah lut baroh, katba ong ki briew leh lut, leh lut. And I applied everything, whatever men said do, I did it. Nga kynmaw por tlang. I remember one winter. Baroh shait don muja kti, mo phong muja kjat ban pynsyaid ïa lade. Every winter, everyone would keep their hands and their feet warm by wearing socks and gloves. Nga phong da ki plastik hapoh ki kjat jong nga. But I had to wear plastics on my feet. Namar ki mih ki ksuid. Because of this skin disease. La khie mynstep nga da ïuh ka siat bha ta ki ksuid. And when I would wake up in the morning, I would have all these infections coming out. Ka kti ruh ka long kumjuh. The same with my hands. Na ka kjat ka sdang bad ka por haduh kine ki shympriah kti bad ki, bad kine ki shympriah ki hap. And started from my feet, from the toes, and then to my fingers, my hand. Dei kata kine ki shympriah kti ka mon kim don dur dur dar shuh mynta. That is why my fingers on my right hand doesn't have much, it doesn't look good. Hynrei nga ong, ai nguh ïa me Trai me dang ai shympriah. But I have to thank God that God has given me fingers. Namar balei nga sngew ne te la lut kane ruh. Because I nearly lost them. Namar ka dait. Because they were itchy. Phi tip man ka por nga da kren lei shaphang u Lazarus. You know, especially whenever I talk about Lazarus, U riewspah bad u Lazarus. The rich man and Lazarus. Ai, pyrkhat bha ïa la jong na. I always think of myself. Namar nga kynmaw ki por ba ka long. Because I remember when this, I was suffering from this. Shu don uwei u ksew, ngam ju ïeit mrad mo. I'm not an animal lover, but there was once a dog. Nga lei dei nongbam ksew mynshuwa lei. Actually, I would eat them. Mynshuwa te bam beit, kano ma la ju bam. How many of you would eat? Ba bun ba ïa bam mo. There are many who does. Dei kata nga tip ba u Adam um dei riewlum. That is why I know an Adam was not a tribal man. Lada u dei tribal em u Adam. If he was a tribal, wan bseiñ em. If a snake had come, u la da bam. He would have eaten it. Um dei te. But he's not. Bad nga ngam ju ïeit than ki mrad. And I'm not an animal lover. Hynrei nga kynmaw uta u ksew, tip u poi ne ei. And I don't know where from did this dog came. Nga pat kylla ba mut ta ka por. I had not repented then. Hynrei u wan em. But when it came, la beh te ïa u. I've chased him many times. Um phet re. But he will not run away. Ba nga ju kynmaw ba haba nga mynmiet mynmiet nga dait. And I remember during evening time, whenever I had these itches, te nga mih shabar. So I would go out. Une u ksew u da wan em u jliah ïa kato ka jaka ba mong, kato ka sniang ba mih. This dog will come and bite into that place where I would have the itch. Ngam lah ban batai ka jingsngewhun kata ka jingjia dait. You know, I cannot explain to you how satisfied I was. Nga da shong beit nga ai ban kti ban kjat. So I would sit there giving my hands and my feet to him. U da dang shisha. And it will bite exactly in that place where I was having the itch. Bad nga sngewthuh ïa kaei ba u Lazarus u ïaid lyngba. And I understood what Lazarus went through. Bad phi tip. And you know, haba phi pang em, when you are sick, phi leh lut te. You'll do everything. Don ba ong thep ïa pop umkluit kumta la leh, leh lut kan ba ong. Someone said, "Put your hands or your feet on boiling water," and I did even that. Leh shim dawai nangta, leh kumta, leh lut. Take medicine from here, from there, go this, there, everything I did. Khlem ïoh khiah re. But I did not receive healing. Nga khlem ïoh khiah na kita. I was not healed by these. Da la poi bnai April nga sngew la biang. Whenever April came, I felt fit. Hynrei da la poi biang October, November, la mih ki bar nga la shu long beit wa, ta ki kjat ngam long shuh. But when these October, November came, then again I had to suffer the same. Ngam ju phong kum kine ki juti mynshuwa. Earlier, I would never wear these leather shoes. I would want soft shoes. Namar ki mih ki ksuid ki na kjat. Because I was suffering from these. Nga sngewthuh phi da ki bun tylli ki snem. And I remember for many years I suffered. Nga pdiang ïa U Trai u snem 2000. I accepted Christ in the year 2000. Nga don beit kane kaba U Trai u khot ïa nga sha kaban shakri. And I always heard the call of God to serve Him. Nga buh ïa kane ka jingkylli ïa U Trai. But I had this question to God. Ngan shakri ïa me tang ha bnai lyiur, bnai tlang ngan shong ha ïing. I will serve you only in the summer and winters. I will stay at home. Kumno ngan buh kti halor jong kiwei ba kane ka kti jong nga dap da ki khniang? How can I lay hands upon others when my own hand are infected? Kumno ngan kren shaphang ka jingpynkhiah ba nga ngam ïoh khiah? How can I talk about healing when I myself have not been healed? Ngam artatien ïa me, A Trai. I don't doubt you, Lord. Kane ka met ym lei lei da jot. Because it's okay to my body to perish. Hynrei nga sngewsih ba me khot ïa nga ba ngan shakri kumno pat da kane ka met. But I'm sad that how can I serve you with this body? Hynrei nga sngewthuh ïa kata ha u snem 2005. And I understood this in the year 2005. Haba U Trai u khot ïa nga ban shakri. When God called me to serve Him, haba nga rung sha ka jingshakri. When I entered into servanthood, Phi tip ha kata ka por. At that time, Mynsiem U Trai u ïalam nga, nga kloi ba nga la shakri. The Spirit of the Lord led me and I was willing to serve Him. Nga khlem duwai shuh ïa ka jingpynkhiah. I no longer began to pray for my healing. Naduh ba nga kylla ba mut nga khlem duwai jingpynkhiah shuh. Ever since I repented, I never seeked healing. Namar haba nga la ïoh ïa ka jingpynim nga kam kynti jingpynkhiah ka la dei lypa ïa nga. Because if I have been saved, I had already accepted that healing is for me. Hynrei ngam ïoh khiah pat. But yet I was suffering. Hynrei u snem 2005. But in the year 2005, haba nga sdang ban shakri. When I started serving God, ngam kynmaw ïa itu ka jingpang. I no longer remember these pain. Nga la klet ïa kata ka jingpang. Forgotten this pain. Hynrei haduh da poi 2006. But when 2006 came, Don uta u paralok jong nga ba u ju tip bha ïa nga kata ka jingpang. I had a friend who knew about this skin infection on me. U ong ïa nga. He told me, Nga khlem ïohi phi phong plastik mynta u snem. I did not see you wearing plastics this year. Nga ruh nga lyngngoh. And even I was wondering. Nga ong ainguh ïa me Trai. I said, Lord, thank you. Hynrei hangne nga ong sa wan mynta u snem pat. But here in my mind was that this year will come. Hynrei nga ainguh ïa U Trai. But I thank God. Naduh 2005 haduh mynta ka khlem wan shuh. Ever since 2005, it did not come again. Amen. Amen. Ym donkam dawai. I did not need medicine. Ka dei beit tang ba shu pynkohnguh ïa U Trai. But just obeying the word of God. Teng teng ka wan kata. You know, sometimes we go through these. Ki don kiba ka jingpang em. There are some diseases Ka wan man u snem. or sickness we suffer yearly. Ka da biang por beit, i juh i bnai beit, thik in wan beit. And it always come and appear in exactly the same time every year. Bad ka leit ruh thik biang por hi. And it will also leave us on the same time. Bad phi la long mlien ha kata ka jingpang. And you are in habit of suffering from this sickness. Ki don ki briew em ki la mlien ha kata ka jingpang. There are some people who are in habit of these sickness. Kim sngewpher shuh ïa kata ka jingpang. It doesn't make any difference for them. Nga pyrkhat kane ka briew ruh. I think of this woman. Ka don mo ka jingïathuhkhana. There was a story. Ba ngin ïarkhie lang. So that we can all laugh together. Namar phi wan ha ka healing festival mo. Because you have come to a healing festival. Kane ka briew ka pang. There was a woman who was sick. Ka thiah hapoh hospital. She was hospitalized. Ka duwai ka ong Trai pynim ïa nga. And then she prayed, Lord, save me. Namar ka la don ha ka rta kumba hapoh 60 snem. Because she was at the age of 60s. Ka ïoh ïa ka jingpynpaw ha kata ka nongthiah. And that time she received this vision. Ban im sa 40 snem. Which told her that you will live another more years. Bad mar shen ïoh ïa kata ka jingpynpaw ba kan sa im sa 40 snem. And when she had this revelation that she will live another 40 years, Ka sdang ban kmen. she began to be happy. Bad ka sdang ban ïoh khiah ha kita ki met jong ka. And she was getting healing in her body. Ka peit ka dur jong ka hapoh ïit. And she looked at her face in the mirror. Ni ka la kham isti pat. But she saw that she had wrinkles on them. Ka ong ngan pynbhabriew lang ba mo, ka leit ban leh surgical mo, face surgical ban pynitynnad ïa ka dur jong ka. And then she went through facial surgery to beautify herself. Ba kumno ban pynitynnad tu shñiuh jong ka. How to make her hair good. Hapoh ki kti ki jong ka, ka dur ka met jong ka baroh. In every part of her body. Ka la leh lut. She did everything. Ka la puiñ lut na baroh baroh shei shei ba ka lah ban pyni samla lade. So she went through surgeries from every part of her body to show that she was young. Bad ka la i samla shisha. And she really did look young. Hadien kumba saw san bnai. But after 4, 5 months, Ka mih na hospital. she came out of the hospital. Ka rung hapoh hospital kum ka tymmen ban ïap noh. She entered into the hospital as an old lady to die. Hynrei ka mih na hospital kum ka thei bhabriew kein. But she came out of the hospital as a young lady. Namar ka la ïoh jingpynpaw ba kan im sa 40 snem. Because she received this revelation that she will live another 40 years. Hynrei haba ka mih shabar. But when she came outside, Accident mada ka kali dam. A car came and hit her and ran. Ka ïap hajuh. And she died at there. Ka poi. Then she reached. Ka kylli ïa U Trai, ka poi ha bneng ka kylli ïa U Trai. Kumno Trai me ong ngan im sa 40 snem. Peit nga la dep leh katne katne. She reached heaven and she asked God, she said, "How did you tell me that I'm going to live another 40 years? Look at me, how much I have changed myself." Hynrei nga ïap noh mynta. But how is it that I died now? Trai u ong. God said, Nga ruh khlem ithuh shuh te ïa phi. Even I didn't recognize you. Namar phi la pynkylla ïa lade. Because you have changed yourself. Ki don kiba U Trai um ithuh shuh ïa ngi ruh mo. So there are people whom God does not recognize anymore. Ha kane ka juk kaba mynta. In such a generation. Nga ai shñiuh ba ïong la kylla rong stem kumno ne shñiuh ka Blei. I gave this child a black hair, but now it's red and blonde. Nga pyrkhat teng teng Michael Jackson trai kumno trai U Blei. Sometimes I wonder what would God tell Michael Jackson. Nga shna ïa me doh ïong, kumno me lieh kane kane me. I made you a black man. How are you so fair now? Kata ka dei kaba matam da. This is something to think about. Dei kata nga trai tu ïap kham dang biang kata. That is why I think he died early. Namar ba U Blei ruh khlem ithuh shuh da. Because God also did not recognize him. Kane dei ka bynta teng teng ha ngi em. This is something in our life. Ba ngi ïoh na U Trai ïa kaba ngin im. That we are given from God this gift of life. Hynrei ngi im noh namar ïa lade. But then we live for ourselves. U Trai u pynim, mo nga mynne nga ong kane ka briew ka ïoh ta ka jingpynpaw sa 40 snem da. Like this woman who got the revelation to live another 40 years. Jaka ba ka ong ngan im namar U Trai ka im ta lade pynbhabriew. Instead of living this 40 years coming for God, she lived for herself and beautified herself. Ba bun ba na ngi ruh. Many among us also. Haba ngi ïoh jingpynkhiah, When we receive that healing, ngi kynmaw ban ong ainguh ïa me Trai tang shisien. we remember to tell God, "Thank you," only once. Hynrei hadien kata ngi klet ban im pat na ka bynta U Trai. But after that, we forget to live for Him. Ka don kawei ka jingjia hangne hapoh ka jylla jong ngi. Once an incident happened here in our city. Don uwei u pastor u leit ïalap ha kata ka shnong. Once a pastor went to preach in a place. Don u khynnah ba pang polio. Once there was this boy who was suffering from polio. U bym dei u Khristan na ka ïing. He was not even a Christian. Hynrei U Trai u pynkhiah ïa uta u khynnah. But God healed that boy. U sdang ban ïaid. He began walking straight. U la ïaroh ïa U Blei. He praised the Lord. Shi bnai u ïaroh ïa U Blei. For one month he praised the Lord. Hadien jong kata pat u ong. After that, Trai, ka dei ka nasib jong nga, Trai, ba nga ïoh ïa kane ka jingpynkhiah. This boy began to say that maybe it was because of my luck that I was healed. Bad u leit phai biang sha kita ki niam kiba rim ki jong u. And he returned back to his old worshipping the idols. Hadien lai bnai u pang biang kajuh. And after three months, he suffered the same. Kajuh ka jingpang ka wan biang ha u. The same disease came back to him. U leit biang sha uta u pastor ba u la duwai ïa u nyngkong ba u ïoh khiah. He returned back to this pastor who had prayed for him and God healed him. U ong, balei pastor nga pang biang? He asked the pastor, "Why am I suffering again? Haba phi duwai nga la ïoh khiah, balei pat? When you had prayed, I was healed. Now what happened?" Uta u pastor u ong, The pastor said, balei phi pang? "Why did you suffered?" Phi tip balei? You know why? U Trai u khlem pynim ïa phi ba phin leit shang makia ka kam la jong. God did not heal you so that you can go on doing on your own business. U Trai u khlem pynkhiah ïa phi namar kata. God did not heal you for that. U pynkhiah ïa phi na ka bynta ïa lade hi. He healed you for his own purpose. U pynkhiah ïa phi na ka bynta la jong hi keiñ. He healed you for his own self. Um dei ba u pynkhiah ïa phi na ka bynta ka jong phi hi. Not that he healed you for your own sake. Hynrei u pynkhiah ïa phi namar ïa lade hi. But he healed you for his own sake. Ngin ïa peit ha kane ka por shaba ngan ïa batai shuh shuh shaphang kane ka briew. Before we move on to this woman, Nga kwah ban pule ha kane ka por na ka shithi sha ki nong Ephesus. I want to read from Ephesians. Ka lynnong kaba 2. Ephesians chapter 2. Ka dkhot kaba 8 haduh ba 10. Verse 8 to 10. Namar bunsien ngi kynmaw tang ka dkhot kaba 8 nangne. Many times we only read verse 8. Ngi klet ïa ka dkhot kaba 10. But we forget verse 10, what it says. Ka ong kumne. Namar da ka jingaiei la pynim ïa phi da ka jingngeit keiñ, kata ruh ym na phi hi, ka long ka jingai U Blei. For by grace you are saved through faith, and that not of yourself, but it is the gift of God. Ym da ki jingleh keiñ. Not of works. Ba uno uno ruh. Lest any man Ba un sngew sarong. should boast. Dkhot ba 10. Verse 10. Namar ngi long ki jingthaw jong u. For we are his workmanship. Ba la pynlong ha U Khrist Jisu ïa ki jingleh babha. Created in Christ Jesus unto good works. Ïa kiba U Blei u la khreh lypa. Which God has before ordained. Ba ngin ïoh ïaid ha ki. That we should walk in them. Da ka jingaiei la pynim ïa ngi, ym dei da ka jingleh. By grace we were saved, not by our works. Ïoh ngi sarong noh. So we not boast. Bad ngi long ki jingthaw jong u, bad namar ngi long ki jingthaw jong u. And we are his workmanship. Ka mut ka jingpynim la pynlong ïa ngi namar ngi long ki jingthaw jong u. It means we were saved because we are his workmanship. Ba ngin ïoh ban leh ïa ka jingleh babha. That we may do the good works. Ba ngin ïoh ïaid ruh ha ki. And we also should walk in them. U Trai u pynim ïa ngi. You know, God has saved us. U Trai u pynkhiah ïa ngi. God has healed us. Ym dei ba ngin ïoh ban leh ka mon la jong. Not to do our own will, Hynrei ba ngin leh ka mon jong u. but to do his will. Amen. Amen. Ba bun bah ki briew. And many people, Ki ïoh jingpynkhiah. they received healing, Hynrei ka jingpang ka wan biang hadien katto katne. but their disease and sickness returned back to them. Namar ki duwai ong Trai pynkhiah ïa nga. Because they prayed, "Lord, heal me," Ba ngan ïoh leh ka mon la jong. that I may do my own will. Phi tip phi lah ban ïoh khiah. You know, you may be healed, Hynrei kan wan biang. but it will return back. Namar ba U Trai u pynkhiah. Because when God heals, U kwah ba phin phla ïa kata. He wants you to proclaim that. Bad phin ïaid ha kata. And you will walk on it. Amen. Amen. Ba bun bah ki briew nga la ïohi ba la ïoh khiah na ka jingpang cancer. I've seen many people who have been healed from cancer. Hynrei ka cancer ka wan biang hadien katto katne por. But cancer returns back in the body from some time. Why? U Trai u khlem pynkhiah ïa phi ba phin leit biang ha kajuh ka jaka naei ba phi la wan nangta. Because God did not heal you from that sickness, that disease, so that you will return back to your life. Hynrei u pynkhiah ïa phi ba phin long ka jingkyrkhu ïa kiwei. But He healed you so you may be a cause of blessing for the others. Ba phin long nongsakhi keiñ. So you may be a testimony. Phin long nongphla keiñ. You'll be someone who would confess about it. Hynrei ba bun bah ki briew. But many people Ki phai. return back Ki phai biang shata. and to wherever they have come from. Dei namar kata kim don ïa ka dohnud jong ka jingsngewnguh. That is why they don't have a heart of gratitude. Ki sngew ba U Trai u pynkhiah ïa ki. They feel like God has healed them. Ba kin ïoh ban leh biang ïa kaei ba ki ju leh mynshuwa. That they may do the things that they have been doing all this time. U Trai un ym pynkhiah ïa nga bad ïa phi. God will not heal you and me. Ba ngin leit leh biang ïa ka kam barim. So we may do the old works. Hynrei u pynkhiah ïa ngi. But he has healed us. Ba ngin leh ïa ka kam ka jong u. That we may do his work. Amen. Amen. Ba ngin phla ba u long uba im. That we may testify that he is a living God. Phi tip ka jingpynkhiah ka pyni ba U Blei ba ngi shakri. Because healing testifies that we are serving him. Ba ngi long ki jong u. And we belong to him. Ba ma u u im. And he lives. Ba bun bah ki briew kine ki sngi ki artatien tip U Blei u don ne em. These days, many people doubt if God exists or not. Hynrei ka jingpynkhiah ka pyni ba U Blei u don bad u im bad u pynkhiah haduh mynta. But healing shows and testifies that God is living and he exists now. Ki don lei ba ngeit ba hadien jong ki apostol kam don shuh ka jingpynkhiah. There are some who believe that after the apostle, there is no more healing. Hynrei ngi ïohi da la ka jong ka khmat ba U Jisu haduh mynta u pynkhiah. But we have seen it with our own eyes that Jesus heals even this day. Amen. U Jisu u pynkhiah kein. Jesus heals. Haba ngi kang sha u. When we call to him, u pynkhiah. He heals. Tang tang ngi long pat kum ki briew ba tlot. But sometimes we are weak people. Kumba nga la long ha 2005. Like I was in the year 2005. Nga tharai ïoh ka wan biang 2006. I thought that in 2006 it will return back. Hynrei U Blei u khlem peit ïa ka jingduna jong nga. But God did not look at my weakness. Hynrei u ïohi ba nga ïeng na bynta jong u. He saw how I stood for him. Bad kata ka jingpang kam wan ïaleh shuh. And that sickness did not come to trouble me. Namar ym dei ma nga ba nga lah ban ïada ïa kane ka met jong nga. Because I could not protect my own body. Hynrei ka snam jong u ka ïada ïa ka met jong nga. But it was God's blood who was doing that. Amen. Amen. Bad nga ngeit ruh ha kane ka miet. And I also believe this night. U Trai u don ban pynkhiah ïa phi. God is here to heal you. Wat la phi don ka jingartatien. Even if you have doubts. Ki don bun bah ba ngi artatien. There are many people who are doubting. Nga kwah ban pyni shaphang kane ka briew, kane ka briew ka long kaba artatien. I'd like to show you about this woman who also doubted. Namar phi tip ha ka jingïaseng em ba bun kine ki briew ba artatien. Because in a service, in a congregation, there are many people who are in doubt. Ka la don kawei ka jingjia, kawei kata ka jingïaseng. Once it happened in one service, ba haei ba kita ki ong ngin shna ïa kata ka ïing mane. Where people came gathered together to decide on building a temple. Bad ki la pynlut da ki klur ïa ka ban shna kata ka ïing mane. And they were going to spend crores of money to build that church. Bad hadien ba la shna. And after that, ki khlem lah ban siew ïa kata ka pisa ïa uta u contractor kein. These people were not able to pay the contractor. Une u contractor u la dom shisha. And this contractor was really angry. U la dom namar kane ka ïing mane ka khlem siew. He was really angry that this church was not able to pay them. Ba bun bah ki ïing mane ki don ha ka ram. There are many church under debt. Ki trei ïa ka kam jong U Blei lyngba ka EMI. They work the work of God through EMIs. Ki thied ïing mane namar EMI. They buy church on EMI. Sa wan da ba ong ïa ngi ruh, "Pastor, shim kane ka jaka, ngi siew EMI." There are some, they come to us and say, "Pastor, take this land, you can pay in EMI." Sa siew suki suki. You can pay little by little. Dam lah siew pat leh kumno pat. But if we are not able to pay, what to do? Bad ki don lei ba ong, "U Trai u ong." And there are some who says, "The Lord said." Shim kane ka jaka, Pastor. Take this. Pastor Bate shi ong, "Shim kane ka jaka." There are some who came to Pastor Bate saying, "Pastor, take this land. Sa siew suki suki." You can pay little by little. Namar U Trai u ong. Because the Lord has said. Te ngi shait rakhe kito. We just laugh at them, smile. Ngi tip ba U Trai khlem ong. Because we know that God did not say it. Lada U Trai u ong. If God had said, phi la wanrah syndon ka pata, phi la ai syndon sha U Trai, kata. You will have brought the documents and given the papers. Uto ym dei U Trai. He is not God. Uto dei jingkwah jong phi. That is your want. Phi sngew pat dei sur jong U Blei. But you feel that it was God's will. Phi ïoh em? You know? Long thik kumto u shynrang. Just like a man Dei itynnad ïa ka kynthei. who sees a woman and falls in love with her. Bad u ong, U Trai u ong. And he says, "The Lord said Ba ngan ong, 'I love you' ïa phi." that I should say, 'I love you.'" Bad kata ka kynthei. And that woman U Trai u ong. will ask, "Did God say?" To kata. Okay. Bun ba ngop ba. There are many who fall in these traps. Ong U Trai un jubab sa kita kita ki jingduwai ruh. I said, "God is there to answer such prayers." Mo Trai pynhap ka briew. Lord, let a woman fall. Nga pule ïa Genesis u Adam khlem duwai da. I read in Genesis, Adam did not pray about this. Hynrei U Trai u ong, dei u long marwei phi, kynjah nga hap thaw briew na bynta jong u. But it was God who saw that Adam was lonely and he needed to make him a companion. Dei em, dei U Blei u ïohi. It was God who saw it. Nga shu ong ïa ki shynrang samla. I used to tell this to young men. Shakri ïa U Blei. Serve the Lord. Bad U Blei un sa pynhap. And God will bring forth. Nga ngeit phi la sngewthuh ka sur, amen. I believe you understand by that. Shakri ïa U Blei, U Blei u sa ïa u. Un ym pynhap re. Namar la dep kha lypa shano re shano. So, don't pray, but serve God, and God will have already given birth. Shakri ïa U Blei, U Blei la tip lypa ïa phi. So just serve God, and God knows about you. Amen. Amen. Amen, shynrang. Amen. Amen. Lada u khlem pynshna na bynta jong phi ruh. If he had not created for you, U Blei u la pynshlei ïa phi ban long kum Paul. God has anointed you to be like Paul. Amen. Amen. Ka sur la duna jong shynrang. Khamtam kynthei briew lei teng. And especially for ladies. Nang duwai lem pastor. They say, "Pastor, please pray." Ba U Blei un wanrah ïa u briew ha jingim jong nga. That God will bring forth a man in my life. U Blei un ym sngap ïa jingduwai. God is not going to answer that prayer. Namar U Blei la pynlong ïa kynthei namar u briew, kam pynlong u briew namar kynthei. Because God had created a woman for a man, not a man for a woman. Wat ju duwai ïa kata. Don't ever pray for that. Balei phi kwah tang ba kynja doh beit? Why do you only want the things of the flesh? Pan bor na U Trai, ban ong Trai ba nga lah ban shakri kham bha ïa me. Ask the strength and the power from God that you may serve God better. Lada phi la shakri ïa U Blei. If you have served God, U Blei u la tip shaphang jong phi. God knows about you. Amen. Amen. U tip ka jinglong marwei ka jong phi. He knows your loneliness. Bad u ong, And he says, ngan sa leh ki kam ba. "I will do miracles." Amen. Amen. Hynrei namar lada phi sngew marwei noh da lade lade. But if you feel lonely on your own, Ka jia aïu phi tip? What happens, you know? Phin jied ba bakla. You will always make a wrong choice. Phi tip mynshuwa nga leit college. You know, when I was in college, Ïa nga sa khot Mister Lonely. I was called as Mister Lonely. Ym don samla. Because I had no girlfriend. Ba nga la shakri naduh por samla. And I had served God since my youth. Nga ïohi bun kynthei samla ki sngewtynnat bha ban wan jingïaseng samla. And I saw many girls who would come to these youth service. Ki da wan phah duwai kyrpang ruh. And they would also come and seek prayer. Nga la ong ki da wan ai tithes ïa nga. And they will come and give tithes to me. Nga balei ym ai u pastor, wan ai ïa nga mat. And I would say, "Why don't they go and give it to the pastor? Why me?" Hynrei nga sngewthuh hadien. But later I understood this. Kaei ka daw? What was the reason? Ka daw ka dei na kawei pat ka bynta mano ka kynthei kam kwah ïa u shakri jong U Blei. Now there was another reason why they came to me, because I know why would a woman not want a man who serves God? Shynrang shakri ïa U Blei, kynthei kin itynnad beit ïa u shakri jong U Blei hi. So men serve the Lord because women always want men who serve God. Dei ne em kynthei? Right, women? Ka dei? Hooid. Yes. Ki don ba phi khlem ïoh shakri U Blei. Maybe some of you did not get a servant of the Lord. Ong ainguh ïa U Blei. But say, "Thank God." Nga ïoh ïa une pat. But I got this man. Phi tip da ïoh shakri U Blei. You know, if you get a servant of the Lord, Un ym don por ïa phi. He will not have time for you. Kylli baroh ki tnga jong pastor. Ask all the pastor's wife. Kin ong tang kawei. They will only say this. Kim don por. They don't have time. One problem, ym don por. There's only one problem, and that is they don't have time. Ka lok ka suh ïing. The wife is ready to give birth at home. U hap leit duwai pat ïa ba ngeit shawei. But he has to go and pray for another believer. Dei ne em? Ami. Kurus dan ne. Kata ka dei ka jingshisha. So this is the reality. Phi tip kata u shakri jong U Blei em? You know, that is why a servant of God Un ïoh hi da ka shakri. will definitely get someone who would serve God. Namar kan sngewthuh ïa ka jingshakri. Because she will understand what is serving. Lada ka ïoh beit ïa kaba shong ha ïing. If he only gets someone who stays at home. Phi tip man ka sngi pastor sha man sngewthuh ha ïing em. Shong beit, A Blei rong noh ïa nga. You know, every night when the pastor will have to return back home, he will say, "Oh God, take me away." Namar kan ym sngewthuh kaei ka jingshakri ka dawa. Because she will not understand what the service asks from him. Dei namar kata U Blei u tip ban buh ïano bad hano. That is why God knows who to make a companion of whom. Dei kata kito kiba la shongkha. That is why those who are already married, Ainguh ïa U Blei namar U Blei la tip lypa, dei kata phi ïoh kum uto u lok bad kum kato ka tnga. Give thanks to the Lord that God knows that you have such a husband and such a wife. Amen. Amen. Wat kwah jong kiwei. Don't want someone else's. Wat kwah ban pynkylla ruh. And don't even try to change. Ong Trai ïoh lut ma me. Say, "Lord, you get it all." Lada mem ïoh lut. If you don't get it all, Shim lut noh ïa u ha me. Take him all to you. Namar ngan suk. So I may be at peace. Namar ba bun bah. Because there are many. Don iwei i kong. There was a woman Ïoh u lok ba buaid. who had a drunken husband. I duwai kane ka jingduwai. And she prayed, A Trai, kiwei don bih. "Lord, someone have poison." Trai, kiwei ki don nala ba ki ur, ki hap, ki kdiah. Some fall into drain and fracture. Ki don kiba shah accident. There are some who meet with an accident. Ki don ki ïap namar ba ka kiad, ki pang. Some die because they are sick due to drinking alcohol. Ïa u tnga nga pat ym don ei. Is there nothing for my husband? Namar u dih u wan shoh beit ïa nga man ka sngi. Because he drinks every day and comes and beats me. Trai, ym don ei. Lord, is there nothing for him? Ma la thait la duwai shi taïew bun kylla kham kylla, duwai noh na kata ka jingduwai. Because she had been praying for a week and nothing is happening, so she prayed this prayer. Bad tip kawei ka sngi ka jia shisha. And you know, one day it really happened U lok that her husband u ïoh bih. had consumed poison. Ym dei bih bih, ïoh bih. Bad haba ïoh kumta. And he was suffering from this. Ka sdang ban ïam bad. But then she began to cry. Map to ka jingduwai jong nga. Lord, forgive my prayer. Namar u khlem ïap mynta u jynjar shuh shuh nga hap sumar ma nga. Because he did not die of this poison, but I am suffering more to take care of him. Trai map ïa nga. Lord, forgive me. Te ki don ki kynthei briew ki duwai ruh kata. You know, there are some wife who pray like this. Ba u lok un ïap noh ruh ta. So that their husband will die. Namar um kylla shuh ruh ta. Because he's not changing. Phi tip dei namar kata U Trai u ong. You know, that is why God says, Ka kmie kaba ai buiñ ka lah ban klet. A nursing mother may forget. Wat tang ki kmie ki duwai ki khun ba ïap noh, ong kine. There are many mother who would pray rather to kill their child or let their children die. Namar ba ym kylla shuh. Because they are not repenting. Hynrei dei tang U Trai ba ïa shah slem kein. But it is only God who is always patient. Ba u ong ngam mon kawei ruh ka mynsiem kan jot. And he says, it is not my will that one soul perish. Namar u ïohi kawei pa kawei ka mynsiem kein. Because he sees every soul. Phi tip ita i kong em haduh i da kylla bamut namar jong kata. You know, that woman had to repent because of this. Ong Trai map ïa nga, namar im sngewthuh te. Because she did not understand. Pyrkhat ba U Blei u jubab. Thinking that God will answer. Hynrei ym dei ba U Blei u jubab ruh ïa kata. But God did not answer that prayer. Phi tip haba ka duwai kum kata ka jingduwai. You know, when she prayed such a prayer, Phi tip ka jia aïu? You know what happened? U Blei um lah ban ïada shuh ïa u lok jong ka. God could no longer protect that husband. Namar ka ktien jong U Blei ka ong na ka 1 Korinth lynnong ba 7. Because in 1 Corinthians chapter 7 it says, Ka ong haba u tnga ka tnga ïoh bym ngeit. Because when a wife gets an unbelieving husband, Lane ka kynthei ka ïoh, lane u shynrang u ïoh ka tnga bym ngeit. Or a man gets an unbelieving wife, Namar ka jingngeit jong ka tnga lane u tnga. Because of the faith of a wife or a husband, Kita ki bym pat ngeit. Those who are unbelievers, Wat ma ki ruh ki don ha ka jingkyntang. Even they will also be sanctified. Te dei namar kata. That is why, Lada u lok jong phi u pat kylla bamut ruh. If your husband has not repented, Duwai beit ïa ka jingkyntang. Pray that he would be sanctified. Lada ka lok jong phi ka pat kylla bamut. Even if your wife is not repented, Duwai ïa ka jingkyntang. Pray for the sanctification. Wat lada ki khun jong phi ki pat kylla bamut. Even if your children have not repented, Duwai ïa ka jingkyntang, ka ktien jong U Blei. Pray for sanctification. Wat duwai bakla. Don't pray such wrong prayers. Namar balei teng teng ngi bakla, namar balei ngi ailad ïa u Soitan ba un treikam. Because sometimes we make such mistakes, allowing Satan to work on them. Bad ka Bible ka batai hangne. And the Bible tells us here. Nga kwah ba ngan phai ha kane ka por na ka Gospel Lukas. As I turn back to Luke, Nga kwah ban kynmaw, ngan poi biang sha kato ka jingïathuh ba kita ki la shna ïa kata ka ïingmane. Where, returning back to where these people had gathered together to build this church, Ki khlem lah ban siew uta u contractor. They could not pay the contractor. U la bitar uta u contractor. He was very angry. U ong kine sha kim siew. And he said, "These people are not paying me." Ngan tynjuh ka jingngeit jong ki. I will test their faith. U leh kumno phi tip ha kata ka sngi? You know what did he do that day? Ha kata ka jingïaseng, ki dei katba ki dang long jingïaseng. While they were in a service, U la leit ban thied ïa kito, phi kynmaw kito ki, mo, barabor nga ngeit phi tip ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang ki ksuid. I'm sure you have always heard of these various ghost stories. Ba ki don artylli ki reng. That they have these horns. Ki phong ka jaiñ basaw. They wear red robe. Mo, long ba ïong ka dur. Face is black. Ka pynheh. Dei ne em? Dei em, kynmaw to Onida advertisement kito. Ngi bun sien ngi pyrkhat kumta. So many times we think that ghosts are like that. Bad ma u u leit thied kum kita ki jaiñ baroh. So he went and bought this costume. Bad u la shna kita ki nar hangta ka jingïaseng, bad siew to dang don ka bor u shna em, bad u thied kita ka hook ba u lah ban leit nangne shatei. And then this man, because they have not had any service in that church, so he bought some irons and he put some harness so he could fly from one end to the other. Ba haba ki dang ïa long jingïaseng. And while they were having this service in the church, U tip naei ba dei ban pynlip ïa ki light ba um lah ban pynmeh. He knew from where to switch off the lights so that no one can turn it on. U leit ban pynlip ïa kata ka light. He switched the lights off. Bad u her ha kata ka ïing. And he flew across this church. Baroh ki la lynñiar lut. And everyone began to scream, U ksuid, u ksuid. Saying they have seen a ghost, a ghost. Kane ka jaka don ksuid. In this place there is a ghost. Namar u la pyrkhat ha ka jingmut. And he was thinking in his mind Ba kin sa ïaphet. That they will run away from here. Ba kin ym wan jingïaseng shuh. That they will no longer come to church. Kin ai noh syndon kato ka jaka sha uta u contractor. And they will give away this land to that contractor. U kwah ban pyntieng. He wanted to scare them. Namar phi tip, jabieng jong ngi tieng bha re. Because our mind is always scared. Don ba ïap ha kane ka kamra. If someone is dead in this room, Phi tip, ngim ju nud shuh ban leit thiah to kamra ruh. We don't dare to go and sleep in that room. Kam dei kata? Is it? Eh? Dei ne ym dei? Right? Don ba ïap, don ba stin phasi, phin nud thied to jaka. If someone has hanged themselves in a room, would we want to go and buy that land? Kane ka ïing, kine ki bangeit nangne, kine pastor ïa baroh kim treh ban ai pisa jong nga, ngan shim kti syndon kane ka jaka, u ong. So this contractor said, "These people and this pastor are not paying my money, I will take away this land." U la plan kaba best bha. So he had a very good plan. U la leh kata. He did it. Baroh ki phet nangta. And all the people began to run from there. Hynrei don tang uwei u tymmen basan. But there was one elder Um lah ban phet. who could not run. U tieng pat. But yet he was afraid. Baroh ki la phet, bapli la kham tymmen um lah phet. And because he was a little older in age also, he could not run. Bad uta u contractor u sei te ki sur u pyntieng hangta. And this contractor began to speak in hoarse voice and began to scare them. Baroh la phet. And everyone ran. Hynrei ma u ong. But he said, Une u tymmen basan u ong. This elder said, Nga dei tymmen basan hangne la 30 snem. He said, "I have been an elder in this church for 30 years. Hynrei nga mane beit tang ïa me, nga ngeit tang ïa me. But I worship only you and I believe only in you." Ngan ym phet na kane ka jaka. He says, "I will not run away from this place." Dei namar kata nga khlem phet kum kiwei. That is why I didn't run like others. Namar nga mane ïa me. Because I worship you. Katba ong ma me. Whatever you say. Bad phi tip ha kata ka sngi. And you know, on that day, La tip ba u tymmen basan u mane ksuid. they came to know that even this church elder was a Satan worshipper. Bad dei tang ma u ba u khlem treh ban phet. It was only he who did not run. Baroh la phet lut. Everybody did. Ba tieng ksuid. Because they were afraid of this ghost. U tieng. He was afraid. U kylla long nongmane man. But he became a worshipper. Kata ka dei kaba ma bha. And this is something to be scared of. Ngi dei ki briew jong ka ïing mane. We are people of the church. Ïa ngi dei ki nongmane ksuid pat. But we are Satan worshippers. Ngi kham tieng ïa u ksuid ban ïa U Blei. We are more afraid of ghosts and Satan than God. Ïa indirectly nga ruh nga dei nongmane jong me. Indirectly, we also say, "Oh, I am a worshipper of you." Kata ka dei kaba ma bha. That is something to be scared of. Ba bun bah na ngi ngi long kumta. That many of us are like that. Ngi pyni ba ngi mane ïa U Blei. We show that we worship God. Shu put mynta mynmiet wan her kumta ïa ne. But imagine if now this Satan came and flew over us. Kaba ma ne li jaka her tang jawei. And the worst part is we only have one exit here. Hynrei ka don ki ïit kiba heh ba heh pat. But we have huge glasses here. Ïoh don ba jump na shane. What if somebody jumps over it? Ba bun bah ki briew ki kham tieng ïa u ksuid ban ïa U Blei. For there are many people who are afraid of ghosts and God. Dei em? Right? Ta shu ong hangne don kumta. If they say, "Oh, here is a spirit." Kynmaw kato ka viral video mynshuwa ba ong ba hangtei thaiñ Bhoi mo, nangta na siej don ba kren. So remember, many years ago, there was this viral video that in Bhoi, there were among the bamboos, some spirit or voice were heard. Hynrei ki khynnah phi nang la ka dien la pynmih kumta. But it was just young children who were playing from there and screaming and shouting and talking, and people began, brought it, became viral. We are really afraid of these things. Ngi kham tieng ki ksuid ban ïa U Blei. We are more afraid of ghosts than God. Teng teng ngim ïoh jingpynkhiah. Sometimes when we don't get healing, Teng teng ngi leit mane ksuid ban ïoh khiah. we would rather go Satan worshipping to get healing. Ban ïoh khiah. Only to get healing. Ki don bun bah ki briew ki leh ïa kata mynta. There are many people who do such things. Ki leh ïa kata. They do this. Lada u briew ba la tip ïa U Blei uba im. But a man who knows the living God, Haba u leit sha u ba khan. when he goes to these wizards or witchcraft Ym dei u leit mane ksuid. Is it not that he is Satan worshipper? There are many people who do this. Ki leit ha u nongpynpeit na ki khaw. So they go and show themselves to these wizards and sorcerers. Do they not worship Satan? There are many who worship them. Ki ong ngi dei Khristan. They say we are Christian. Hynrei ki poi mane ksuid. But they go into Satan worship. Te kata uta u contractor u pyrkhat ngan shim kane dei namar kata. That is why this contractor thought, "I will test them and find out." Ba un ïoh ïa kato ka jaka. That he may get that land. Ba bun bah ki leh ïa kane. There are many who do this. Balei ban ïoh kita namar ngi long ngi don ka jingngeit bieit. You know, because we have this false belief or superstitions. Nga sngew kane ka briew ruh ba la pang 11 snem. And I believe that this woman who was suffering from 12 years, Ka la pynlut bun kiei kiei jong ka, ka Bible ka ong. she had spent all her wealth, Hynrei ka khlem shym la ïoh ïa ka jingpynkhiah. but yet she did not receive healing. Tip ka la phah sumar ïa u. We don't know how many people she went to. Ym tip kiei kiei kiba ka la leh. We don't know what did she do. Hynrei ka khlem shym la ïoh khiah. But yet she did not receive healing. Hynrei ha kata ka sngi. But on that day, Ka Bible ka batai ka ong. the Bible says, Katba u Jisu u dang don ha kane ka jaka. while Jesus was in this place, Kaba ka kyrteng hapoh Galilea hajan ka Capernaum. in Galilee, Capernaum, Wan une u briew uba kyrteng u Jairus. a man came whose name was Jairus. Ban khot namar ba ka khun ka jong u don ha ka jingpang. Because his daughter was sick. Bad u Jisu u mih ban leit hangne ka ïing ka jong u Jairus. So Jesus departed from there to go to Jairus' house. Bad kane ka briew ka la ong lada nga ïoh ban ktah ïa ka jaiñ jong u Jisu. And this woman said, "If I could only touch the hem of Jesus' garment, I would be healed." Ka ong ngan ïoh khiah. She said, "I would be healed." Lada phi pule kine ki bynta tylli ki korsai phin shem ïa kata ba ka la kren ha ka don ong lada nga ïoh tang ban ktah ïa ka rmiang jaiñ. And then this woman said in all these three gospels, "If I could just touch the hem of his garment, I would be healed." Lada nga ïoh tang ban ktah te. If I could just touch. Nga la ïoh khiah. I would be healed. Ka don ka jingngeit. There is faith. Ym ha u Jisu. Not in Jesus. Ha ka jaiñ ba u Jisu u kup. But in the garment Jesus was wearing. Kata ka jaiñ kaba u kup kein. The garment he was wearing. Ka ong lada nga ïoh ban ktah. She says, "If I could touch it, Nga la ïoh khiah. I would be healed." Phi tip, da pyrkhat ïa ka jingngeit ka jong ka. You know, if you think of her faith, Kam dei ka jingngeit ba kan wan ha u Jisu. It's not a faith to come to Jesus. Hynrei ka jingngeit ban ktah ïa ka jaiñ ka u Jisu u kup. But a faith to touch the garment of Jesus. Lada phi peit ïa ka dur hapoh Google shaphang kata ka jaiñ. If you look at that garment in Google, Kata ka jaiñkup ba ki ju kup ki nonghikai. The garment or the robe that the teachers would wear Phin ïohi kum kine ki ksai hapoh Bible kaba tam kumne. You will see these thread that come out of the Bible. Mo, kum kine lane ha ka por ki graduate ki ju don kato ka tassel ne kato ka ksai ba ka mih, kaba long la kyllaiñ bha. Or when you see in graduation cape, when they wear the hat, they have these tassel falling off. Ka long kito ki jaiñ. They are exactly like those tassels, Da ki ksai kiba la rben, la rben. Which have these thick threads. Ha kito ki jaiñkup ka ju don kane ki saw tylli kum kita ki ksai kiba mih. And in such robe worn by these masters or teachers, we will have these four tassels falling off, Ba dei da ka rong blue. Which would be blue in color. Ha Khasi shi ong aïu rong blue? Blue. Rong aïu ha Khasi rong blue? Ha? Rong ïong blue. Okay. Start palat. Dei kata i dang duwai ban hap. Dang ta? Rong aïu rong blue? Ha? Rong bneng? Tip ngim da don eh. Suiñ bneng ïong kumta mo. Ngim da don eh kita ki kyntien ha ki ktien Khasi. But kita ki dei ki ksai kiba tam na kita ki jaiñ. So the masters or the teachers' robe would have these four tassels falling at the end. Ki don kiwei ki ksai kiba rit pat da kita. But among them, they would have these tiny thin threads. Kam dei ka kham kren ïa kata. But it doesn't talk about those threads. Hynrei ka kren shaphang kata ki saw tylli ki ksai kiba mih nangta. But it talks about the four tassels that is at the end of the garment. Ka ong lada ïoh ban ktah. She says, "If I could just touch it." Namar kata da ktah, namar ka long jrong da kata ka tam. Because they are something that extends towards the feet. Te kaba mut kata ka la ki don kiba jrong lei haduh madan. So they would extend even till the ground. Kaba mut ka da ktah un ym tip. So even if she touched, that person will not feel it. Ka ong lada nga ïoh ban ktah ïa kata. She says, "If I could only touch." Phi teng teng ngi don ïa kata ka jingngeit. You know, we have this faith. Teng teng ngi artatien noh te. And we doubt. Phin ïa kynmaw dei kata wat ha ka Kam Apostol lynnong kaba 19 phin da pule ba wat Apostol Paul na ka jaiñkup ka jong u haba ki dei kiba pang ïoh khiah kein. That is why in Acts 19 you will see many people who were sick, they were healed by touching the garment of these apostles. Dei namar kata ngi bun sien ngi phah duwai ruh lyngba ki jaiñ. That is why many times people come to seek prayer for healing with their garments. Kam dei ka jaiñ kaba lah ban leh kam ba. But it is not the garment that can do healing. Hynrei ka dei ka kyrteng jong no ba la pynbna ha kata ka jaiñ kata kaba lah ban leh kam ba. But it is the name that have been proclaimed in that garment that brings healing. Kam dei kata ka jaiñkup kaba lah ban pynkhiah. It is not that robe that can bring healing. Hynrei ka dei kata kaba mano ba kup ïa kata ka jaiñkup uta u lah ban pynkhiah. But it is he who wears that robe who can heal. Dei namar kata ha por ba la sahnarphna ïa u Jisu. That is why when Jesus was crucified, Ïa ka jaiñ ka jong u ki la khalai bad ki la ïa bynta. Jesus' clothes, his garments were divided and gambled among them. Balei ïa u phi tip? You know why? Ki ngeit ba ka don ka jingpynkhiah. Because they believe that there is healing in his garment. Namar kane ka briew. Because this woman, Ka la leh ïa kata. She also did the same. Ka ong lada nga ïoh ban ktah. She said, "If I can only touch, Ka ong lada nga ïoh ban ktah. If I could only touch, Nga la ïoh khiah. I would be healed." Namar balei? Why? Ka sngewthuh ba ka jingim jong ka man ka sngi ka dang mih na ka met jong ka. Because she knew that everyday life was coming out of her. Namar ka snam ka dei ka jingim. Because blood is life. Bad ka sngewthuh hangta. And she understood here Lada ngam ïoh mynta. That if I don't receive it now, Ngan ym ïoh shuh. I will not receive it again. Lada ngim pdiang ïa u Jisu mynta. If we don't receive Christ now, Ïoh ngim ïoh shuh lashai. Who knows, we will not receive it tomorrow. Amen. Amen. Hynrei nga ngeit Jisu um pat wan. But I believe God is slow to come. Namar ka healing festival dang don lashai. Because we still have healing festival tomorrow. Wan shi Blei dam miet Trai. Lord, come on Sunday night. Lada U Trai u ïohsngew ka jingduwai jong nga, Trai wan sngi Blei da miet. So if God can hear my prayer, Lord, please come on Sunday night. Da wan da miet jia aïu? You know, if Sunday night come, he comes, what would happen? Ngim donkam siew bill shuh kein. We'll not have to pay the bills. Bad itu iba sahkut. And those who would remain here, khamtam kito kiba deng badge, especially those who are wearing the volunteers badge, kumno kumno phi sahkut. Somehow you are remaining here. Sa tip ma phi mo hadien kata. You will know, take care of it. Hynrei ngi tip ba ma ngi ki briew ngim tip lano un wan. But of course, as people, we don't know when will he come. Hynrei ngi ngeit ba un wan pat. But we believe that he will surely come. Lada wan mynta ruh ngi la khreh. If he comes now also, we are prepared. Namar kham khraw ban ka Healing Festival kan long ban don bad U Trai. Because greater than Healing Festival is to be with God. Amen. Amen. Ïa wan lashai ngam tip. If he comes tomorrow, I don't know. Hynrei wat buhteng pat kein. But don't keep it pending. Pyrkhat. Think. U Jairus u wan ban khot. Jairus came to call. Bad kane ka briew ka don tang kane dei ka por. Jesus, and this was the time that this woman had. Ba kan risk ïa ka jingngeit jong ka. That she may risk her faith. Ïa kaba ka la ngeit. Whatever she has believed in. Ban ktah. And that was to touch. Phi tip ka jingngeit em? You know, faith Ka dei kaei kaba ym lah ban ïohi. is something that we cannot see. Hynrei phi thikna pat. But you are sure Ba ngan ïoh. that you will receive. Kane dei ka briew. This is a woman Ka risk ïa la ka jong ka jingim. who risked her life Ban leit ban ktah ïa ka jaiñ. to go and touch the garment. Wat ki paidbah kiba bun bah. Even despite this crowd over there, Wat u Petros u da dom ïa u Jisu. even to the extent that Peter was angry at Jesus. U Jisu u ong, mano ba ktah ïa nga? When Jesus questioned, "Who touched me?" Petros u ong, kumno Trai, me ong katne ngut ki briew, me ong mano ba ktah? And Peter, in anger, he said, "Jesus, these many crowd, and you ask who touched you?" Kane ka briew ka risk la jong ka jingim. This woman was risking her own life. Ka leit ha ka jaka ba bun briew. She went to a place which was crowded. Baroh kiba pang ki sut ki tip ïa kane kawei. All the people who are sick, they know this. Kim ju kwah ban leit jaka ba bun briew. They don't want to go in a place which is crowded. Namar ki sngew ki dang pang shuh shuh. Because they feel they are more and more sick. Ki kwah haei ba long kylluid, ba long marwei. They want to be in a solitary place where they are alone. Kim kwah haei ba bun briew ban leit. They don't want to go in a crowd. Namar balei? Why? Ki sngew kata ka jingpang ka dang ban shuh shuh ïa ki. Because they feel that the sickness is more heavier in them. Kane ka briew lei 12 snem da. And this woman for 12 years, she was tired. Hap ban ïaid lang bad ki paidbah. She has to pass through this crowd Ban ktah. to touch Ïa u Jisu. Jesus. Ïa kata ka jaiñ ba ka la ong. And the garment that she was thinking of Ba ka ktah kein. to touch it. Nga pyrkhat ha lade. I think on my own. Teng teng balei U Trai um leh kam bah ïa ngi? Why do God not do miracles in our life? Namar ngi leh aram palat te. Because we are too lazy. Ngim kloi te ban mih. We don't want to get out. Ngim kloi ban mih. We don't want to get out. Ngi kwah ban don beit hajuh. We want to stay in the same place. Ki don ki riewtymmen. There are old people. Ki ong, ngi sngew ban ïap noh. They say, "Oh, I feel like dying." Da ong sum. When they say, "Take a bath," Oh, ïoh ïap pat. they will say, "No, I may die." Kin ong, ïoh ngi sngew ban ïap. They say, "I feel like dying." Ong sum noh. But if you say, "Take a bath," Oh, ïoh ïap. they'll say, "No, I might die." Ki tieng te. They are afraid. Ki don kiba pang. There are people who are sick. Kim nud ban ïeng. But they don't dare to stand. Ki kwah U Trai un pynkhiah ha ka jaka ba ki don. They want God to heal them in the place where they are. Hooid, U Trai u leit ha kata ka jaka ruh. Yes, God goes to those places. Namar don ba la pang 38 snem ba U Trai u leit ha kata ka jaka. Because there was a man for 38 years, he was sick. God went there. Hynrei kane 12 snem da. But this woman for 12 years. Kane kam dei 38 snem da. Not 38 years. Ba ka hap ban mih. But she had to come out. Ki don na ngi da. There are people among us. Ngi lehroh palat ïa ka jingpang. We are really pampering our sickness. Haba ngi pang em. When we are sick, Ngi ud, ale, sngew ban ïap noh. we do groan and say, "Oh, I feel like dying." Ïap haduh mynstep ruh ta ka sur ka juh hi pat, nga sngew ban ïap noh. But you will cry with the same voice until morning, saying, "I feel like dying." Phin ym ïap. But you will not die. Namar balei? Why? Kam pat dei ïa phi ka por ban ïap. It is not time for you to die. Ka Bible ka ong. The Bible says, Ngan ym ïap hynrei ngan im, ngan pynbna ïa ka jingbha jong U Trai. "I will not die, but I will live to proclaim the goodness of God." Amen. Amen. Ngin da ud, ngin ym ïap hi ruh. Even if we complain, we will not die. Long thik kumto nongkhem te. It's exactly like the one who gives us massage. Shah khem em ka dei, oh, kaba eh bha phi. You know, to go to these therapies, it's very, very painful. Haei ba phi pang hangtai kin khem. Because where you have the pain, there exactly they will put their hand. And you will scream. Sngew ban ïap. You feel like dying. Tai dang nion shuh shuh man. But the more they will push, Dei em? Right? Te kata ni ban leit phah kem te phi kam dei. That is why to go to these massage therapy, it's really tough. Lada dei ki nongkem ba rit khoh katto ruh. Ade ta shu ktah, ade di di di. And even if they are very thin, it's very painful. Bad ki ong, oh, kane lei lei ïa u, kane lei ïa u, kane. And they will put their hands on the where you have the pain and said, "Oh, it's okay." Hynrei ngi hap ban leit ta. But we have to go. Bad ka Bible ka batai hangne. And the Bible tells us here, Kane ka briew ka hap ban mih ta. This woman had to get out. Ban mih, ban leit, ban ktah. To get out of her play, out of her home, to go and touch. Ka risk haduh katta. She risked her life. Ka la lah ban ïap ha ka jingshah ïuh ha ki paidbah. She could have died in a stampede. Ka ong kumto ruh ngan ïap hi man ka sngi. But she was like, "Even like this also, I'm going to die. Ngan ïap te. I will die." Ka bha ba nga, lada nga dei ban ïap, ngan ïap beit hangtei. So it's good if I have to die, let me die there. Ka risk ïa kata. She risked it. Ka risk ruh ïa kane kawei. She also risked this one thing. Ka ong ngan ktah ïa utei u briew uba khuid. She said, "If I go and touch this man who is clean, holy, U ruh un kylla bym khuid. He will also become unclean like me. Ngam tip kan jia aïu ïa u. I don't know what will happen." Dei namar kata ka rieh mar shu dep ktah ïa U Trai. That is why the minute she touched his garment, she hid herself. Ym dei tang ba ka tieng. Not just she was afraid, Hynrei kam kwah ba kiwei kin tip ba ka dei kaba pang mih snam. But she did not want people over there know that she was suffering from menstrual. Namar lada ki tip, Because if she knew, if they knew, U Jisu u kylla bym khuid. Jesus will become unclean. U Jisu u kylla long aïu? Jesus will become Bym khuid. Unclean. Haduh janmiet. Until night. Leviticus 15 ka kren ïa kata. Leviticus 15 says about this. Kam kwah ba kan long ka jingwit ruh ïa ka jingshakri ka jong U Trai. She did not even wanted to disturb the service of the Lord. Dei kata ka buhrieh lade. That is why she hid herself. Ym tang kata. Not just this. Une u briew Jairus. But this man Jairus, U dei mano? Who was he? Ka Bible ka ong. The Bible says, Une u dei u nongsynshar jong ka synagogue. He was a ruler of the synagogue. Kaba mut u riewniam. It means he was a religious man. Uba bat ïa ka aiñ. Who held on to the law. Sngap bha ïa nga mynta. Now listen carefully to this. U Blei haba u da leh kiei kiei em. When God does something, Um ju leh kumto. He does not do it just for the sake of doing it. Ka don ka daw kaei kaba u leh. There's a reason for everything he does. U Jisu u leit bad une u riewniam. Jesus went with this religious man. Hynrei wan ktah pat ïa u Jisu da kane ka riewpop, ka riewbymkhuid. But who came to touch him was this unclean woman, a sinner. Bad lada kane ka riewpop ka ktah ïa u Jisu. And if this sinful woman would touch Jesus, Une u riewniam katkum ka niam jong u. This religious man, according to his law, U hap ban pynjngai noh ïa lade na u Jisu. He will also have to distance himself from Jesus. Namar u Jisu u la kylla long bymkhuid. Because Jesus has become unclean now. Ym dei tang kane ka briew kan risk. Not just this woman was risking her life. U Jairus ruh u risk ïa ka niam ka jong u. Even Jairus was risking his religion. Ban khot ïa u Jisu ha ïing. To call Jesus to his home. Kynmaw ba uno uno ba khot ïa u Jisu. Remember, anyone who calls Jesus, Phi la risk ïa la ka jong ka jingim. You are risking your life. Ba phi ong ka niam shadien. And you will say religion behind. Ka rukom briew shadien. The traditions of men behind. Tang ïa u Jisu ka la biang eh. But only Jesus is enough. Amen. Amen. Dei kane kaba eh ban bud ïa u Jisu. This is very tough to follow Jesus. Dei kata u Jisu u ong uno uno ban bud ïa nga un bah ïa ka diengphna. That is why he say, "Whoever follows me will carry the cross." Un len noh ïa lade. And he will deny himself. Namar balei? Why? Ba bun ki kwah ïa u Jisu. Because many wants Jesus. Kim kwah ban len ïa lade. But they don't want to deny themselves. Len ïa ka niam ka rukom lade. To deny their tradition and their religion. Len ïa ka dustur la jong. To deny their culture and the custom. Kim kloi ban len. They don't want to deny it. Kane ka briew ka ktah. This woman touched. Ka buhrieh noh ïa lade. And she hid herself. Namar balei? Why? U Jairus u don ha kato ka jaka. Because Jairus is in that place. U dei u rangbah jong ka synagogue. He was a ruler of the synagogue. U riewniam. A religious man. Bad lada u tip. And if he knew, U phah lynthymmai ïa ka. He would have asked people to stone this woman to death. Ym tang kata. Not just that. Un bitar syndon shuh shuh. He would also be more angry. Wa nga mut ban ïalam ïa u Jisu ha ïing namar ka khun jong nga ka pang. That I had intended to take Jesus to my home for my daughter. Khun jong nga pang. My daughter was sick. Ma pha pha la pynsangeh man ïa kata. And you have stopped that and prevented it. U Jisu um long shuh ban leit ha ïing jong nga. That Jesus cannot come to my house. Namar u long bymkhuid. Because he is made unclean. Phi tip kane ka dei ka bynta nga ong phi kaei kaei kam ju jia ryngkat. And this is something that doesn't happen just like that. U Trai u da tip. But God knew. U Jisu u ïeng hapdeng. Jesus is standing there in the middle. U Jisu u ong khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh. That is why Jesus said, "Without me, you can do nothing." Kane ka briew te ka la ktah. This woman touched. La ïoh khiah. She was healed. Amen. Amen. Ka buhrieh ïa lade. But she hid herself. Mynta u Jairus leh no pat. And now what did Jairus do? Jisu u ong ba don ba ktah ïa nga. Jesus said, "Someone touched me." Namar ba bun bah ki briew ki kwah ban ktah ïa U Trai da kaba rieh ïa lade. Because there are many people who want to touch the Lord by hiding themselves. Ki kwah ïa U Jisu hynrei da kaba rieh kein. They want Jesus, but hidingly. Kaba suk ban mane ïa U Jisu tang ha kaba rieh. It is easy to serve God in secret. Hynrei ka Bible ka ong lymda phi phla ïa nga. But the Bible says, "Unless you confess me before people, Nga ruh ngan ym phla ïa phi ha khmat U Kpa." I will also not confess about you to my Father." This is tough. Khristan ha ïing ka suk. Being a Christian at home is easy. Hynrei ban long Khristan nongphla ka long kaba eh. But to be a confessing Christian is tough. Kane ka briew ka buhrieh ïa lade. And this woman hid herself. Bad mynne nga la pule ïa phi na ka Salm 44. Earlier I read from Psalms 45 Ba U Blei u tip ïa kaba buhrieh ïa ka don. that God knows the secret of our heart. U pynpaw. And he showed. Mano ba ktah ïa nga? Who had touched him? Haba wan, When he searched, ka ïathuh ïa kaei ba ka la ïaid. this woman came and told what she went through. Ka ong nga dei ba pang misnam. She said, "I am suffering from menstrual." Ngam tip ïoh ha ka jaiñ jong ka to ka por ka bit snam. I don't know, maybe her cloth was all in blood. Namar ha kum kito ki por kim pat don kum kine kiba mynta kaba suk ïa ki kynthei ba ki ïoh ban phong kein. Because those were not the times where these sanitary pads were available. Ngam tip ïoh ka bit ka snam ka I don't know if her cloth had the stains of blood in her. And she said, Mar shen ktah ïa me. "The minute I touched you, Mar shen ktah. the minute I touched, Ka met jong nga ka ïoh khiah. my body had healing." Kaei pat U Jisu un leh? What did Jesus do then? Lada ka long kumta kan leh kumno? If it was like that, what would he do? Pyrkhat ma phi ko kynthei briew. Now think of you who are women. Pyrkhat ma phi ko shynrang briew. Think of you who are men. Phi phong ka jaiñ kaba lieh. If you're wearing a white garment, Don ba ktah ïa phi. someone touch you Da ka kti kaba jaboh. with a dirty hand, Phin leh kumno? what would you do? Nga ngeit ka jingbitar kan wan. I'm sure you'll be angry. Pyrkhat kane ka briew kaba jaboh. Think of this woman who was unclean. Ka ktah ïa U Trai. She touched the Lord. Ka ïa, ka hap ban ai ka testimony ha kato ka jaka. And there she had to bear this testimony Baroh ïohsngew. that everybody heard Kaei ba la ïaid. what she went through. Ka la ktah. She touched. Bad ka ong nga la ïoh khiah. And she said, "I was healed." Hynrei shuwa ban ktah. But before touching, Ka dei ba pang. she was sick. Haba ka ktah. But when she touched, Ka ïoh khiah. she was healed. Kaba mut ka jingpang ka don ha kata la ktah. It means that the sickness was there when she touched. Ha ka jaiñ jong u. In his garment, Mut u long bymkhuid. which means he was made unclean. Bad Jisu u ong ka jingngeit jong pha la pynkhiah ïa pha. But Jesus said, "Your faith has healed you." Pyrkhat ma uwei u briew pat kyrteng Jairus. But think of this other man who was Jairus, U rangbah niam. a ruler of the synagogue. Un leh kumno? What will he do? Un khot ne nai khot? Will he call Jesus or not? Ym tang kata. Not just this. Ka wan shen ka khubor ha kata ka por. But a news came at that time Ba ka khynnah ka la ïap. that the girl is dead. Bad hangne ka ktah pat ïa U Trai. And here it touched the Lord. Namar kum u nonghikai. That as a teacher, Ne kum u lyngdoh. or as a priest, Kum u nongïalap. as a preacher, Um long ban ktah ïa ka met ïap. he could not touch a dead body. Katkum ka aiñ jong ka Leviticus. According to the Leviticus, Um long ban ktah. one cannot touch the dead body. Wow, kawei bad kawei hadien kawei. One after the other. Ngi shu pule ka long suk bha. When we read, it's very easy. Hynrei lada phi sngewthuh kaei kaba jia hangne. But when you understand what happened here, Ka briew bymkhuid ka la ktah ïa u bakhuid. an unclean woman clinging on to a clean man. U don u rangbah niam ba tip kata mut ma u la long bymkhuid. So there was a ruler of the synagogue who knew that he was made unclean. Hynrei khun pang. But his daughter is sick. Wan ka khubor la ïap. Then the news came, she is dead. Bad u Jisu u tip nga dei u nonghikai ngam long ban leit sha ïing jong u. And Jesus know, "I am a teacher, I cannot go to this house. Ngam long ban leit ktah. I cannot touch." Hooid, mynta haba don ba ïap briew ki khot ïa pastor ba kin wan ban pyndep ïa ka met. These days, yes, of course, where there is a funeral, the pastor will have to come and do the funeral. Hynrei lada katkum ka Testament barim ki pastor kim lah ban leit. But according to the Old Testament, a pastor or a priest cannot go. Long ban ktah ïa ka met ïap. They cannot touch a corpse. Lait noh ki dei na ka ïing jong u. Except they would be a family member. Ha ka kitab Leviticus ka kren. According to Leviticus, it says, Kane ka khynnah ym don jingïadei bad u Jisu. This girl had no relation with Jesus. La ïap. She was dead. Ka mut aïu hangne phi tip? What does it mean here? Mut kaei ka aiñ ka ong. It means what the law says. Ka pyndykut ka jingïadei pat para briew. It breaks away the relation between men. Ki don ki briew haduh mynta. There are people even now. Ki ïeit palat ïa kato ka niam. They really love that custom or that religion. Ki pyndykut ïa ka jingïadei jong ki bad U Blei. That they would rather break the relation with God. Nga tip haba phi shakri ïa U Blei. I know when you serve God, bun ki jingeh phi ïakynduh. There are various troubles you go through. Bad U Jisu hangne u pyni ïa kata. And Jesus was showing the same here. Hynrei nga ainguh ïa U Trai. But thank the Lord. U Jisu u ong ngin leit ha ka ïing jong Jairus. Jesus said, "We will go to Jairus' house." Ym tang kata. And not just that. U da rung ha kato ka kamra. He entered that room ba la pynthiah ïa kata ka khynnah. Where the girl was laid. Bad u pynim ïa kata ka khynnah. And he brought her back to life. Phi tip ha kane ka jaka. And you know, here in this place, lada phi pule, if you read, phin sngewthuh tang kane kawei. You will understand this. U Jisu u ïohi lut ïa kiei kiei baroh. That Jesus can see everything. Haei ba ka mynne ngi la pule na ka 2 Chronicle 16:19. When 2 Chronicles 16, we read about this. U ïohi ïa ka pyrthei baroh. That God's eyes runs over this whole world. Bad u pynkhlaiñ ïa kata ka dohnud kiba wad ïa u. And he strengthens the heart who seeks him. U pynkhlaiñ ïa ka dohnud jong kane ka briew ba pang 12 snem. He strengthened the heart of this woman who suffered for 12 years. U pynkhlaiñ ïa ka dohnud ka jong u Jairus. He healed the heart, he strengthened the heart of Jairus. Bad u pynim ïa kane ka dohnud kaba la ïap jong kane ka khynnah 12 snem. And also brought back to life the heart of this girl who was dead. Ngam tip phi dei mano. I don't know who you are. Phi ïanujor ïa lade ba long kum kane ka kynthei ka 12 snem? Who do you compare yourself to, this woman who was suffering for 12 years? Lane phi ïanujor ïa lade phi long kum Jairus ba tip bha ïa ka niam? Or to Jairus who knows the religion and the law? Ne phi nujor ïa lade kum une u khun jong u Jairus ba 12 snem ba la ïap? Or you compare yourself to this Jairus' daughter who was 12 years old? Hynrei nga don tang kane kawei ka khubor babha. But there's only this one good news. U Jisu u wan ban pynkhlaiñ ïa phi. That Jesus came to strengthen you. Bad u Jisu u ïohi ïa phi. And Jesus sees you. Lada phi ktah ïa u da ka jingngeit. If you touch him with faith, Lada phi pdiang ïa u da ka jingngeit. If you receive him with faith, Lada phi khot ïa u da ka jingngeit. If you call unto him with faith, Ka kam bah ka dei ïa phi. Miracle is for you. Ka kam bah ka dei ïa phi. Miracle is for you. U Jairus u leit khot ïa u Jisu da ka jingngeit. Jairus went with faith to call Jesus. U khlem leit khot ïano ïano. He did not go and call anyone, U khot ïa u Jisu. But he called Jesus. Phi tip, u hap ban ïalong pyrshah bad kata ka synagogue kaba u don. You know, he had to be against the synagogue that he was a part of. He said, "It's okay. Tang ban khot ïa u Jisu. But I will call Jesus." Kane ka briew. This woman, Ka pyrshah lut ïa kita kiei kiei ba ka aiñ ka ong. Who was against every law that said against her, Tang ban ïoh ktah ïa u Jisu. Only to touch Jesus. Ka khynnah kaba la ïap. A girl who was dead. U Jisu u wan. Jesus came. U ong im. And she lived. Bad ka im. And she lived. Ka ktien ka jong u Trai ka ong. The word says Ba u Trai u pynim ïa kane ka khynnah. That the Lord saved and brought her back to life. Namar ka mynsiem ka wan phai biang. Her spirit came back to her. Nga sngew ha kane ka miet. And I feel this night. Trai u don ban pynkhiah. God is here to heal, Ban pynim. To save, Bad ban pynkhuid ïa phi. And to clean you. Kata ka dei ba u Trai u kwah. This is what God wants from you and me. Hynrei ngi hap ban ktah ïa u da ka jingngeit ïa kaba long khuid. But we have to come and touch him, no, with faith that we are unclean. Ngi hap ban risk ïa la ka jong ka jingim ban ïoh ïa ka jingpynkhiah na u. We have to risk our own life to receive that healing from him. Ba la pher ki briew ki ong kumno. It doesn't matter, doesn't make a difference what people say. Hynrei. But Ngan ngeit ïa u Trai. I will believe the Lord. Teng teng ngan ong ïa phi. Sometimes I tell you, Ngi la shaniah ban dih ïa ki dawai. We are dependent on those medicines that we take. Ba lada ngi khlem ïoh dawai ngi sngew ban ïap noh. And we don't get those medicines, we feel like we're going to die. Teng teng ngi hap ban risk. Sometimes we have to risk. Ngi hap ban risk. We have to risk. Namar phim tip teng teng hapoh dawai don aïu. Because you don't know what is there inside the medicine. Lada phi peit ïa ka news kaba mynnin, nga ngeit phi la tip ba ha capsule don da ei, da u prek. If you had watched news last night, you will know that in certain place they found a capsule, but inside was these nails, tiny nails. Nga tharai ïoh don kiba la dih da ka jingngeit, dih da u prek. And I'm sure so many of them have taken that medicine with faith, but they drank on the nail. Pyrkhat ma phi. Now think of this. U briew um tip hapoh don aïu hynrei u dih beit da ka jingngeit. A man doesn't know what is inside those capsules, but they take it with faith. Ban sa ïoh khiah. To be healed. Teng teng kim ïoh khiah. But sometimes they don't. Hynrei nga tip tang kane kawei. But I know this. Haba ngi don jingngeit sha u Jisu. When we have trouble in our life and have faith in Jesus, U Jisu te u ong. Jesus said, Nga te ngan pynkhiah beit. I will definitely heal you. Kaei kaba ym lah ha ki briew. What is impossible with men, ka long kaba lah ha nga. is possible with me. Dei kata ka ktien ka jong U Blei ka ong. That is why the word of God says, U long U Blei halor ka doh baroh. He is God over all flesh. Hynrei um mon tang ban pynkhiah. But he doesn't just desire to heal us. Hynrei u kwah ban pynkhuid ïa ngi. But he also wants to clean us. Bad ban pyllait ïa ngi da ki dustur kiba rukom jong kane ka pyrthei. And to free us from all the customs of this world. Namar balei? Why? U Trai u wan ban pyllait ïa ngi. Because God came to free us. U ong kit ïa ka lyngkor jong nga ba long ba sting, wat kit ïa kine ki dustur. He says, "Take my yoke upon you and not these traditions of this world." Ha kata ka sngi ngan ong ïa phi. On that day, I tell you, lai ngut ki ïoh jingpyllait. Three people received salvation and were free. Jairus, kane ka briew bad ka khun jong Jairus. This woman, Jairus, and his daughter. Bad don kiba la rakhe ki shah thap. But there were some who laughed at it and they were slapped. Ngam ong ba phi ba U Jisu u thap da ka kti. I don't say that Jesus slapped them with his hand. Hooid, ha ka Salm 30 dkhot ba 11 ka ong. In Psalms 30, it says in verse 11, u ong pynkylla ïa ka jingsngewsih sha ka jingshad. He turns our sorrow into dancing. Ha ka Salm 30 dkhot kaba 5 ka ong. Psalms 30 verse 5 says, ka ong ba ha kato ka jaka ka ong ka jingïam ka sah shi miet, ha ka step ka wan ka jingkmen. That weeping may be for a night, but joy comes in the morning. Nga sngew lyngngoh ba kine ki briew ki ïam namar ba la ïap kane ka khynnah. And I am surprised to see these people crying over, weeping that this girl was dead. Hynrei mar shu ong Jisu ong ka kham shym la ïap kane ka ïohthiah, ki ïarkhie te phi. But when Jesus said, "This girl is not dead, she is only sleeping," they began to laugh. Hynrei haba ka la im biang. But when she came back to life, nga ngeit kata ka jingim jong ka la long kum ka jingthap ha ka shyntur ka jong ki. I'm sure her coming back to life was like a slap to these people who laughed. Ba kin ym rakhe ïa kaei kaba U Blei u long. That they will not laugh at what God can do. Ki don bun bah ki briew ki artatien ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ki ong. There are many people who are hesitant of what God can do in their life. Bad lyngba ba U Trai u pyni ïa ka kam ba ka long ka jingthap ïa ka shyntur ka jong ki. But when God shows his miracle, it's like a slap on their face. Nga ngeit nga tharai kata ka dur jong kito kiba la rakhe ka long kumno tharai. I'm sure how would their faces be on those who laughed at him. Hynrei wat kata U Trai nga ngeit ba u isynei ïa ki. But yet God did have mercy over them. Bad u isynei ïa nga bad ïa phi. And he has mercy over you and me. Ka la ju don ka por ba ngi rakhe beiñ ïa U Blei. There was a time when we laughed at our God. Ngi rakhe beiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. We laughed mocking at the word of God. Hynrei U Trai u ong nga isynei ïa phi. But God says, "I have mercy over you. Nga isynei ïa phi. I have mercy over you. Ngan pynim ïa phi." And I will save you." Kumba u leh ïa kane ka kynthei. As he did to this girl, un leh ïa nga bad ïa phi. He will do to you and me. Teng teng ngi ong nga tang dei bym khuid. Sometimes we may say, "I am unclean. Nga dei ba pang. I am sick. Nga dei ba kumta." I am like this. Hynrei phi tip ba ngi ai noh sha U Trai. But you know, when we give this all to God, phi tip ka jingbymkhuid jong ngi kam lah ban pynlong ïa U Trai ruh bymkhuid. Our uncleanness cannot make God unclean. Namar ma u dei bakhuid, kan ym lah kaei kaei ba lah ban pynlong ïa u bymkhuid. Because he is holy and there is nothing that can make him unholy. Ma u u dei tang ba ai. He is the one who only gives. Bad uba pynkylla ïa kaei kaei kaba ai ha u. And who changes everything that is given. Bad u pynkylla ïa ka jingbymhok jong ngi sha ka hok ka jong ngi. And he turns our unrighteousness to righteousness. Hynrei ha kane ka miet ka dei ka jingkylli. But on this day, this is the question. Ngi kloi ne em ban ktah ïa u? Are we willing, ready to touch him? Ngi kloi ne em ban aiti ïalade? Are we willing to give ourselves in his hand? Ngi long ne em kum kane ka briew? Are we like this woman Ba ong ban ktah ïa me, A Trai. who says, "I want to touch the Lord"? Ban risk noh ïa kiei kiei baroh. To risk everything. Teng teng ngi ïeit palat ïa itai la ka jong i kynhun niam. Sometimes we are so in love with the one group that we are in Ngi klet noh ban ïeit ïa U Trai kham bun. that we forget loving the Lord more than the religion. Dei namar kata ïoh U Trai um lah ban leh kam bah ne. That is why maybe God is not able to do that miracle. Kane ka briew ha kata ka sngi ba ka leit ka sngewthuh ka ïoh ïa kata ba namar u Jairus u khot ïa u Jisu. On that day when this woman left and Jairus called Jesus, he understood Ka sngewthuh lada ka duh ïa kata ka sngi. that this woman understood if she lost that moment, Ïoh ka duh lut ne. she would have lost everything. Ka risk lut. She risked it. Nga kwah ruh ïa phi ha kane ka miet. I'd like you as well on this night. To aiti lut ïalade ha U Trai. Surrender yourself to Jesus. Wat nym ap mynta kaba lashai. Don't wait for tomorrow. Ong Trai mynta ka sngi ngan aiti lut. Say, "Lord, today I'll surrender myself." Dei kata ka ktien jong U Trai ong ka jingpynim ka dei mynta. That is why the word of God says salvation is today. Ka jingpynkhiah ka dei mynta. Salvation is now. Um dei ba un sa pynkhiah. Healing is now. It is not later. U la dep pynkhiah bad mynta ka dei tang ban pdiang ïa kata. He has already healed. Now it is only for us to accept it. Phi tip U Trai u don ïa ngi ban pynkhiah. You know, God is here to heal us. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong. Let us rise up from our seat. Ngin ïeng ha kane ka por. As we stand here, Ngam tip phi don ha kano ka bynta. I don't know where do you stand right now. Hynrei nga tip tang kane kawei. But I know this. U Trai u ïohi ïa phi. That God is watching over you. U Trai u ïohi ïa phi. God sees you. U ïohi lut ïa ka lynti kaba phi ïaid. He sees the path that you walk on. U ïohi ïa kane ka dohnud jong kane ka briew. He can see the heart of this woman. Kong, lada nga ïoh ban ktah. Who says, "If I can only touch ïa kata ka jaiñ ba U Jisu u kup. the garment of this master that Jesus is wearing, ngan ïoh khiah. I will be healed." Lada nga ngeit ha kane ka miet. If I believe this night, lada phi ïoh ban ktah ïa U Trai. That if you can touch the Lord da ka kti ka jong phi. With your hand, da ka jingngeit. With faith, nga ngeit U Trai don ban pynkhiah. I believe God is here to heal you. U Trai don ban pyllait. God is here to free you. U Trai don ban thaw thymmai. God is here to renew you. Ïoh phi la pyrshang da ka buit da ka bor la jong. Maybe you have tried by your own ways and means. Teng teng. Sometimes phi la leh bun kiei kiei. You have done a lot of things, kam jia bad phi. But nothing happens to you. Hynrei U Trai u ong. But God says, lada me la ngeit. If you have believed, kum kane ka briew. Like this woman, me la khot ïa nga kumba khot u Jairus. You have called me like Jairus did. Kam bah ka dei ïa me. Miracle is for you. Ngin ïa khap la ka jong ki khmat. As we close our eyes ngin ïa ïit ïa lade. And seek ourselves. Ïoh don ha kane ka jaka. If there's anyone among us, nga sngew ha ka mynsiem ha kane ka por. I feel in the spirit right now. Phi ïasnoh mynta ha bad ka jingshakri. You are clinging to the service. Ba man ka por phi ong ïa ngam don ba ïohi. And every time you say, "Nobody sees me." Hynrei ha kane ka miet nga kwah ban ong. But on this day, I'd like to tell you, ka ktien jong U Blei ka ong. The word of God says, U Trai u ong nga ïohi ïa phi. The Lord says, "I can see you." Bad ngan pynkhlaiñ ïa ka dohnud jong phi. And I will strengthen your heart. U Trai u ïohi ïa ki dohnud shisha ha kane ka jaka. God sees your true heart right now. Ka dohnud kaba lwet kaba phret ka jong phi. A heart that is broken. Ka dohnud ba sngew ba la kut lad kein. A heart which feels that you are, this is the end of you. Phi sngew ba man ka sngi ka jingim ka la mih na phi. You feel that everyday life is coming out of you. Nga ngeit U Trai ha kane ka miet u don ïa ka ban pynkhlaiñ ïa phi. I believe this night God is here to strengthen you, ïa ka ban pynim ïa phi. To save you. Ngin leit ban mane ïa U Trai. As we worship God. Ngin leit ban mane ïa U Trai. As we worship God. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, ri la ba sakha la ba yonde. Jesus, hallelujah. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong ki long kiba phylla. Nga sakhi ïa jingleh jong me, nga ïohi ki kam bah. Mano ba nga long, ba nga long, nga long kata kaba phylla. Me long U Blei jong. Me long U Blei bym ju kylla, mynshuwa haduh mynta. Ban tip shaphang ki jingleh jong me, ki long kiba phylla. Nga sakhi ïa jingleh jong me, nga ïohi ki kam bah. Mano nga long bad nga long kata kaba phylla. Trai nga ngeit ha me, me long U Blei jong ki kam bah. Trai nga ngeit ha me, me lah ban pynkylla da jingngeit, da jingngeit nga wan sha jan jong me ban mane, ban shakri ïa me. Trai nga ngeit. Kam bah. Trai nga ngeit ha me, me lah ban pynkylla. Da jingngeit nga wan sha jan jong me ban mane, ban shakri ïa me. Ym don ei ei, ym don ei ei kaba ym lah bad me. A Trai, lada ïa ba ïa me pynhun sa kaei pat dang sa. Me ong dei tang jingngeit lem da arta ktien ngan ai ïa kita. Haleluya. Trai ngi ngeit ha me Trai. Lord, we believe in you. Me ong lada ngi don ka jingngeit ba khlem da artatien. You said that if we have faith without doubt, ka kam ba ka dei ïa ngi. The miracle is for us. Trai nga ngeit me ïohsngew ïa ka jingkhot kyrpad ka jong ngi ha kane. Lord, we believe that you can hear our call right now. Kiba khot kyrpad ïa me Trai ki paidlang ki jong me ha kane ka por. You can hear your people who are calling out to you, Lord. Kiba donkam ïa me ha kane ka por. Those who are in need of you, Lord. Ba ki sngewthuh ba ki la thait da kata ka jingleh ka jong ki. Who understand that they are tired of their works. Kim lah ban pynkylla ïa kiei kiei. They cannot change anything on their own. Kim lah ban pynkylla ïa la ka jong ka longïing. They cannot change their family. Kim lah ban pynkylla ïa ka met ka jong ki sha ka jingthiah. They cannot change their own body into healing. Kim lah ban pynkylla ïa ki khun la jong. They cannot change their children. Hynrei me don ïa ka ban pynkylla Trai. But you are here to change. Me don ïa ka ban pynkylla. You are here to change. Me don ïa ka ban pynkylla Trai. You are here to change. Me don ïa ka ban pynkhiah ha kane ka por. You are here to heal. Me don ïa ka ban pynkhiah. You are here to heal. Ngi ainguh ïa me Trai. We give you thanks, Lord. Ngi ainguh ïa me Trai Jisu. We thank you. Ngi ainguh ïa me Trai. We thank you, Lord. Haleluya. Hallelujah. Jisu. Haleluya. Oh, haleluya. Shisha me leh kam bha namar me ïeit palat ïa nga. Lada u jingkyrmen, lada u ban ïap, hangne mynta nga im bad nga pynah. Me long U Blei babha, shisha me leh kam bha namar me ïeit palat ïa nga. Lada u jingkyrmen, lada u ban ïap, hangne mynta nga im bad nga pynah. Ha me me long U Blei bym ju pynlang. Trai nga ngeit me lah ban pynkylla. Da jingngeit nga wan sha jan jong me ban mane, ban shakri ïa me. Trai nga ngeit, Trai nga ngeit me, me long U Blei jong ki kam bha. Trai nga ngeit me, me lah ban pynkylla. Da jingngeit nga wan sha jan jong me ban mane, ban shakri ïa me. Ym don ei ei kaba lah ban leh, A Trai, lada ïa u ba ïap me pyn sa kaei pat tang sa. Me ong dei tang jingngeit khlem da artatien ngan ai ïa kita. Ym don ei ei kaba lah ban leh, A Trai, lada ïa u ba ïap me pyn sa kaei pat tang sa. Me ong dei tang jingngeit khlem da artatien ngan ai ïa kita. Trai nga ngeit ha me. Trai nga ngeit ha me. Trai nga ngeit ha me. Katba ngi dang mane ïa U Trai. As we are worshiping the Lord, nga ïohi ïa ka sangti ka jong U Trai ka don ha kane ka kamra. I can see the hands of the Lord is in this place. Nga ïohi ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai kein. I can see the healing of the Lord. Don na phi ba don hangne. There are you who are here. Phi don u cyst kein na phi. Who have cysts in you. Trai u ong nga pynkhiah ma nga tang ka jingat. God says, "I'm going to heal that." Nga la pynkhiah. I have healed it. Phi ju suh beit na kata ka jaka. You always suffer from that place. Bad ka jinglong, ka jingpoi kum ki kynthei ba dei ban poi kam biang bad phi. And your periods are not regular with you. Hynrei U Trai u ong nga pynkhiah mynta. But God says, "I am healing you." Phi don ha kane ka kamra nga kren ïa phi. You are in this place, in this room. Phim ju ïathuh bun ïa ki briew. You don't share about this to many. Hynrei U Trai u ong nga la pynkhiah ma nga ko khun. But the Lord is saying, "My child, I have healed you." Nga la pynkhiah ma nga. I have healed you. Ngi don ha ka presence ka jong u. We are in the presence of God. Nga ïohi ba U Trai u ktah kein ïa ki. I see that God is touching you. Ïa kita ki budlum kiba bun kiba don ki jingktah. Touching your spine and your bones where you have this ache. Trai u ong nga pynkhiah ma nga. God says, "I have healed it." Trai u ong nga pynum ma nga uta u maw ba don ha ka met ka jong pha ko khun. God says, "I am melting that stone that is in you, my child." Trai u ong. God says, ka don ka jingmih kaba sniew na pha. You have this discharge from your body. Pha la thait ïa kane ka jingmih. And you are tired of this discharge. Pha la thait ka dih dawai ïa kane kam sangeh. You are tired of taking medicine, but this is going to stop now. Ka mih beit kane kaba lieh na pha. You always have this white discharge from you. Trai u ong nga la pynkhiah ma nga mynta. God says, "Now I have healed you." Oh, hallelujah. Nga ainguh ïa me Trai, me long Trai nongpynkhiah. God, you have healed them. Me long Trai nongpynkhiah. You are the Lord who heals. Hallelujah. Thank you. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Me ktah, me pynkhiah, me pynkylla, na lynlait na jingïap, me ri me ïada. Glory, Lord. Nga ainguh ïa me Trai, me pynkhiah. Lord, we thank you that you have Ba me pynkhiah ha kane ka miet kein. Thank you for your healing this night. Tang na me Trai nga ïoh. Me ktah, me pynkhiah, me pynkylla, na lynlait na jingïap, me ri me ïada. Jingit bad jingim bym dei hok kein ban ïoh, la kut la kut lynti, tang na me Trai nga ïoh. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ri. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Me ktah, me pynkhiah, me pynkylla, me pynlait na jingïap, me ri me ïada. Jingit bad jingim bym dei hok kein ban ïoh, la kut la kut lynti, tang na me Trai nga ïoh. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Katba ngin ïa duwai ha kane ka por. And as we are worshiping God right now, Trai u pyni ba don ha kane ka jaka. The Lord is showing in this place. Phi don ha ka jingat. You have this bump. Ha ka liang ka mon ka jong phi. In your right. Phi don ka jingat. There is a bump. Bunsien phi buhrieh ïa kata. And this is something you've been hiding. Trai ha kane ka miet u pynkhiah ïa kata. The Lord is healing that right now. Ka pynwit bha ïa phi. It has really troubled you. Ka kynjut ka ktah ka pang. It really brings pain to you. Trai u ong nga pynkhiah ma nga. But the Lord says, "This is the time I'm healing you." Trai u pyni phi don kata ka jingat. The Lord shows that there is a lump. Ka long kaba at. There is a lump. Teng teng phi sngew ba dei ka thung ne em tip ka dei kaei, hynrei ka pang mynta. And sometimes you don't know if it is a boil or sore or something. It really pains you. It has been there for a time. Hynrei Trai u ong ngan pynkhiah mynta ko khun. But the Lord says, "Now I'm healing you." Trai u ong ngan pynkhiah mynta. The Lord says, "I'm healing you." Nga khot ïa phi. I call you. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi. I want to pray for you. Ngam tip dei mano hynrei don. I don't know who it is, but there are. Trai u pyni ba ka don kata ka jingat. That you have this lump in your right. Trai u ong ngan pynkhiah ma nga. God says, "I'm going to heal it." Nga khot ïa phi, phi lah wan wan sha shakhmat. I call you right now here in front. We are going to pray for you. Hallelujah. Jesus. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynkhiah ha kyrteng U Jisu. Don jingpynkhiah ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynlait. Don jingpynlait ha kyrteng U Jisu. Don jingpynlait ha kyrteng jong U Trai. Don jingpynlait ha kyrteng U Jisu. Don jingpynlait ha kyrteng jong U Trai. Me long U Trai, u nongpynkhiah. Me long U Trai, U Jisu. Me phah ktien, me pynkhiah ïa nga. Me long U Trai, U Jisu. Ngi dang duwai ha kane ka por, te kiba pang ki lah ban wan. And as we are praying for the sick, you can come forward. We know that God is here in this place to do miracles. God is in this place, where you are watching us. We don't know what sickness you are going through. Hynrei U Trai u don ïa ka ban pynkhiah. But God is there to heal you. U Trai u don ïa ka ban pynkylla ïa ka ïing ka jong phi. God is there in your place to heal you and change you. Ïoh phi ban aiti ïa lade sha U Trai. To surrender yourself to Jesus. Aiti noh kane ka miet keiñ. This is the time for you to give yourself to Him. Ngin leit ban duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi keiñ. We want to pray for you right now. Katba ngi dang duwai ha kane ka jaka keiñ. And as we are praying here in this place, nga dang duwai na ka bynta jong phi ruh keiñ. We want to pray for you where you are watching us right now. U Jisu u don ban pynkhiah ban pynkylla. Jesus is there to change you, to renew you, ban thaw thymmai ïa phi keiñ. And to bring new life to you. Ngin duwai ha kane ka por. We are going to pray for you. Trai Jisu, nga wan ha kane ka por. Lord Jesus, we come before you. Ban duwai ïa ka kam bah bad ïa ka jingpynkhiah. To pray for miracle and healing. Ïa iwei pa iwei kiba ïa peit ha kane ka por. For each one of them who are watching right now. Kano kano ka jingpang ba ka don ha ka met jong ki. Any sickness that is in their body. Kiba don da ki kyrteng ki jingpang. That has their various names. Kin long kiba la dem noh ha ka kyrteng ka jong me. Will all bow down to your name. Namar ha ka kyrteng jong me don ka bor, Trai Jisu. For in your name there is power, Lord. Bad nga ngeit ka jingpynkhiah ka don keiñ. And we believe that healing is flowing. Nga pynbna ïa ka snam jong me ka don halor jong ki keiñ. And we declare your blood that is upon them. Ba nga pynbna ba lyngba jingïaseng snam jong me ki long ba la ïoh thiah. And we declare that by your stripes they are healed. Trai, nga ainguh me la dep pynkhiah. Lord, we give you thanks that you have healed. Bad me pynlait ruh, Trai. And you have also freed them. Ki don kiba sngewsih, Trai, ha kane ka por. There are people who are in sorrow right now. Ki don ka jingtang ka jingïaleh ki ïaid. They have bitterness in their life. Trai, pynlait ïa ki ha kane ka por. Lord, free them right now. Leh kam bah ma me, Trai. Do miracles in their life. Pynem ma me ki ïing ki. Save their homes and families, Lord. Nga ngeit, Trai. We believe me pynkhiah ïa ka doh. You will heal their bodies. Me pynim ïa ki mynsiem. And you will save their spirit. Bad me kyrkhu ïa ki. And you will bless them. Me ai ïa ki ka jingkyrmen kaba thymmai. You'll give them new hope. Ba kin don ha me keiñ. And they will hope in you. Pynkhlaiñ ïa ka jingngeit ka jong ki. Strengthen their faith. Ha ka kyrteng ka jong Jisu ngi duwai. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. U Trai un da kyrkhu ïa phi. The Lord will bless you. Phi lah ban wan pat naduh lashai te pat madan Polo keiñ. You can come and join us in Polo Ground. U Trai un da kyrkhu ïa phi. The Lord will bless you. Ngin ïa bteng. Haleluya. Ngi ngeit skhem ba ha kane ka por ba phi iwei pa iwei phi la ïoh ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka ktien kaba la sam da u shakri jong U Blei. Ngi ngeit skhem ba phi la ïoh mad shisha ïa kata ka jingkyrkhu, ka jingpynkhiah. Hooid, kumba U Jisu u la pynkhiah ïa kane ka briew kaba pang mih snam, ba nga ngeit skhem ba ma ngi iwei pa iwei ruh kiba don ha ka khyllipmat, kiba don ïa kano kano ka jingpang ka jingshitom, ka lah ban dei ha ka met lymne khamtam ha ka doh, ka jingïaleh jong ka jingïaleh ka doh lymne khamtam ha kata ka jingpang mynsiem ka jong ngi, ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah kumba na ka ktien U Blei ka ong ba ngin shaniah, ngin shaniah lut, ngin shaniah da la ka dohnud baroh ha U Trai. Ba nga ngeit skhem ba ai ba ka jingshaniah ka jong ngi kan long ha U Blei bad tang ha u, namar ma u u long uta u nongpynkhiah jong ngi, u nongpynkhiah jong ngi uba ai ngi kata ka jingpynkhiah bad Kano kano ka jingpang kan ym lah ïa ngi ne kano kano ka jingeh kaba ngi mad ha ka jingim ka jong ngi kan ym lah ïa ngi namar ba ngi don ïa u Nongpynkhiah, ngi don ïa uta uban ïarap ïa ngi namar marwei ngim long ei ei, hynrei bad U Blei ngi long kita kiba khlaiñ, kiba don ïa kata ka, ngin long kita kiba khlaiñ bad kiba shaniah skhem tang ha u. Kumba i Lydia i la ong ba dei tang U Jisu ba dei u Nongpynkhiah u jong ngi. Ha kane ka por ka pynkynmaw ruh ïa nga na ka ktien jong U Trai kata na ka Jingrwai Salm, ka Jingrwai Salm kaba 107 ka dkhot kaba 20. Hangne ka ong ba u phah ïa ka ktien bad u pynkhiah. Ngi ngeit ba ha kane ka por ba lada phi phi don hapdeng ka jingpang jingshitom, haba phi phi la ïohsngew ïa kane ka ktien na u shakri jong U Trai, ngi ngeit ba kane ka ktien kan da pynkhiah ïa phi na kata ka jingpang ka jong phi. Kumba ka ktien ka jong U Trai ka ong ruh ba da ka jingjem snam ka jong u la pynkhiah ïa phi. Ngi ngeit ha kane ka por ka donkam ïa phi ba phin shu kam kynti ka jingpynkhiah ka jong U Trai ba kan long ka jingim jong phi. Bad ngi da ngeit ruh ba iwei pa iwei na pdeng jong phi ha kane ka por ngi ngeit ba U Trai un da pynkhiah janai noh ïa ka jingim ka jong phi. Bad ngi kam kynti ïa kata u pynkhiah ïa phi namar ka burom ka jong u ba phi phi ïoh ban phla ïa u. Ngi ngeit ba kane ka khubor kaba u shakri jong U Trai u la ïoh ban sam ha ngi ha kane ka por, ngi ngeit ka la long jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei kiba la sngap ha kane ka por, kiba la pyllait ha kane ka por. Ngi ngeit Trai un da kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Bad ngin sa ïakynduh ruh bad phi ha ka sngi kaba lashai, kata ha ka por 10 baje ngin don ïa ka seminar bad ngi da ïa khot, ngi khot ngi wer sngewbha ruh ïa phi baroh ba phin pyllait khnang ïa ka por ka jong phi ba phin wan ban ïasnoh kti lang bad ngi ha ka sngi kaba lashai. Bad ngi ngeit ba ka jingdon ryngkat ka jong phi kan da pynkmen ïa ngi shibun. Ngi ngeit ba ngin sa ïakynduh ha ka sngi kaba lashai. Khublei shibun. Trai un nang kyrkhu ïa phi baroh. Amen.